Ïaroh ïa u Trai. Kham jam ïaroh ïa u Trai. Lai sien ngin pyrta jam ngin ong u Jisu synshar. U Jisu synshar, u Jisu synshar, u Jisu synshar. Ina jingthap kti. Ka por ka la biang, ngin ïa sdang ïa ka jingshakri. Bad ha kane ka por shuwa ban leit ban sdang bad shuwa ban leit pule ïa ka ktien jong U Blei, ha kaba nyngkong eh ngi pdiang sngewbha ïa ka jingdon ryngkat lang jong U Blei. Bad ngi ainguh ïa U Trai sha ba la don ryngkat lang bad ngi bad phi ruh kumjuh man la ka sngi, man la ka por jong ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngi lah ban wan sha ka jingshakri na kawei ka por sha kawei ka por pat. Bad kumjuh ruh, ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi bad ïa phi baroh kiba lah ban peit na ki online, na ka YouTube channel ruh ngi pdiang sngewbha ïa phi. Bad ngi da kmen eh ba phin ïa don ryngkat lang bad ngi ha kane ka janmiet ban shakri lang bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai kein. Bad shuwa ban sdang ngan leit ban pule na ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 12 bad kaba 28, ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. Hynrei haei yn shem ïa ka jingstad, bad hangno ka jaka jong ka jingshemphang? Bad ha u briew u la ong, ha khmih, ka jingsheptieng ïa U Trai, kata kaba long ka jingstad, bad kaba kynriah na ka jingsniew ka long ka jingshemphang. Shisha ka ktien jong U Blei ka ai mynsiem ïa ngi bad ka hikai ruh ïa ngi bad ka pynlong stad ïa ngi kumno da kaba ngi kynriah na kaba sniew bad da kaba ngi sheptieng kein ïa U Blei. To ai ba ngin long kiba sheptieng shisha ïa U Trai man la ka sngi, man la ka por jong ka jingim jong ngi, la ngi wan ha ka jingshakri, la ngi don shabar jong ka jingshakri ruh. Ngin leit na ka por ban pynkyntang, ngin leit ban ïa duwai lang kein. Ha kane ka por ngin aiti ïa U Trai ïa ka jingshakri hi baroh ban ïoh ban shimti da ka bor jong U Mynsiem jong u. Ngin leit lang ha kane ka por ban duwai. Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka janmiet Trai, wan ban ainguh Trai ïa ka jingbha ka jong me, ka jingisynei ka jong me Trai Jisu, ka jingim jong ngi ba man la sngi Trai. Ngi ainguh Trai ïa ka jingdon ryngkat lang jong me, ïa ka jingïada, ka jingri, ka jingsumar ka jong me Trai. Shisha Trai me pyllait ïa ngi na kiba bun kiba sniew ko Trai Jisu, na ki bor jingdum bor bymman ko Pa. Ba Trai ngi ainguh ha kane ka janmiet Trai ïa kaba ngi ïoh ban ïaseng lang kumne kum ki khun ki jong me ko Pa. Ba Trai, ha shuwa ba ngin sdang ko Trai, ngi da duwai kein ko Trai, ka jingdon ryngkat lang ka jong me sa shisien ko Trai. Trai me da ïalam ma me ko Trai Jisu, me da khih ma me da U Mynsiem jong me ko Pa ha kane ka por hapdeng jong ngi iwei pa iwei ko Trai, bad khamtam haba ngi ïoh ban sdang bad kumjuh ko Trai Jisu. Ngi aiti sha me ko Trai Jisu ïa ka jingshakri jong ka jingïaroh bad ka jingmane ko Pa. Ba Trai ngi da aiti sha me ko Trai Jisu ïa ka ktien ka jong me ko Trai, ïa ba u shakri jong me un ïoh ban bet ha kane ka janmiet Trai, nga ngeit ko Trai kan da long kpu ïano re ïano ko Trai ha kane ka janmiet Trai, na ka ktien ka jong me ban ïoh sngew kan da ktah ïano ïano, kan long ko Trai kum kata ka ktien kaba la phah, kan pyndep ïa ka mon ka jong me Trai Jisu ha kane ka sngi, kan ym phai thylli ko Pa. Ba Trai ngi da duwai ko Trai ba kawei pa kawei bynta kaba ngin ïoh ha kane ka janmiet Trai kan long ha ka jingïalam, ha ka jingïaid beit, jingpynïaid beit, jingpynïaid ryntih ka jong U Mynsiem jong me ko Trai. Ngi da aiti kine baroh ko Trai, bad ngi da ngeit ko Trai ka jingdon ryngkat lang jong me kan da ïadon ha kane ka jaka ha kane ka por. Ha ka kyrteng jong me Jisu ngi duwai, ngi da ainguh ruh. Amen bad amen. Ha kane ka por kumba ka ktien jong U Blei ka ong na ka Salm 100 ka lynnong ba 4, ba ngin rung sha ka khyrdop ka jong U Trai da ka jingainguh bad sha ka phyllaw jong u da ki jingrwai ïaroh. Nga ngeit ba phi la long ready ban ai kata ka jingnguh bad ka jingïaroh ïa U Trai. Amen. Ha kane ka por nga aiti pat sha ka praise and worship team, sha i Pastor Fair. Hato phi long kiba la pynkhreh bha? Kan ngeit phi wan na ka dohnud jong ka jingpynkhreh. Kan khyndiat noh ka kti. Kan ngeit phi wan na ka jaka shisha da ka mynsiem jong ka jingkmen. Amen. Kan ngeit na pdeng jong phi phi wan ban ainguh ïa U Trai na ka jaka. Kan ngeit phi wan ban shad. Ym tang kata. Ngim wan tang ban shad, ngi wan ban leh kmen, ngi wan ban ïaroh, ngi wan ban mane ïa U Trai ruh kumjuh. Amen. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi kiba kmen ha ka por mynta, kiba kmen shisha. Ngam ong kiba shu kmen kai. Kiba kmen shisha ha ka por. Lai sien kin ai ka burom ïa U Trai. Wei, ar, lai, da kaba ong ïaroh ïa U Trai. Sa shisien, sa shisien, sa shisien ha ka por mynta. Lai sien U Jisu synshar. Wei, ar, lai. Jisu synshar. Pdiang sngewbha bad khublei ïa baroh para majan ba ïa ngan ha ka por mynta sawdong jong phi. Ong ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, bad ïaroh ïa U Trai, haleluya. Kumjuh ha ka por mynta ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh kumjuh, ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit phi ïa khlaiñ bha, nga ngeit phi ïa kmen bha, nga ngeit phi ruh ha ka por mynta phi long excited bha ban leh kmen na ka bynta jong U Trai. Amen. Jingkmen jong U Trai ka long kaei ïa ngi? Ka long kaei ïa ngi? Kwah ban ong ïa phi, te ka daw ym don dawai pat lait na ka jingkmen jong U Trai. Ba ngin ym ïoh dawai na uno uno ban pynhun ïa ngi. Dei tang U Trai sha ban pynkmen ïa ngi. Namar kata ka daw ngi ïa kane ka jaka mynta ban leh kmen. Amen. Ngin ong lang, to ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, o ngin pynjam la ki sur jingrwai. Katba la ngi pule ki kyntiew, to ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, o ngin pynjam la ki sur. Sa shisien, sa shisien. Baroh to ïaroh ïa U Trai, ngin rwai jong ngin ong. To ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, o ngin pynjam la ki sur jingrwai. To ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, o ngin pynjam la ki sur. Bad kumta ngin pynbna, ngin rwai, ngin ïaroh, ïaroh ïa U Trai barabor, ïaroh ïa U Trai barabor, ïaroh ïa U Trai da ka dohnud, ïaroh ïa U Trai da ka dohnud. Ba sa shisien to, da ka sur jong phi, sa shisien to ïaroh ïa U Trai. Ïa. Kham jam ngin ong, ngin pynjam la ki jingrwai. To ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, o ngin pynjam la ki sur jing. Bad kumta ngin ïaroh, ngin ong, ïaroh ïa U Trai. Shisha nangne Trai ngin rwai, ïaroh ïa U Trai barabor, ïaroh ïa U Trai da ka dohnud, ïaroh ïa U Trai da ka dohnud. Okay, mynta ngin leh ngin ong ne. Tam la ki kti. Ïa tam la ki kti, ngin rwai jam, ïaroh ïa U Trai, bad baroh ngin ïa tam la ki kti. Ngin ong ïaroh ïa U, baroh ngin rwai, ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin rwai la ki kti, ngin ong. Ïa, ïa U Trai, ïa la ki kti bad baroh, ïaroh ïa U Trai. O, ngin leh ban rah la ki kti, ngin kyntiew, ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin rwai jam, ngin ong ïaroh, ïa. Okay, so ki kjat baroh ngin rwai la ki kjat, ngin rwai la ki kjat, ngin rwai. Okay, la ki kjat, okay, bad baroh ngin ong ïa. Haleluya, ngin ïarah la ki kjat, o nangne ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ïarah la ki kjat, bad baroh ngin rwai, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Okay, don ka bom ka khyndiat. Kan wan ka dei ka sien ba nyngkong ïa phi mynta hangne. Pynpaw da ki kti. Haleluya. Ngin ong kumno? Ngin ong kumno ïa ki? Ngin ong, ngi pdiang sngewbha ïa phi, ong lang baroh. Ong sa shisien, pdiang sngewbha ïa phi. Shisha, ngi kmen ban ïohi ka dur ka jong phi. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi, kam dei ka first and last mynta ka sngi. Hynrei ngi ïohi ïa phi mynta ka por. Amen. Baroh ngin rwai jam, sa shisien ngin thap da ki kti, ngin thap da jong. Baroh kan baroh ngin ïa thap la ki kti, bad ka jong U Trai ngin ong ïaroh ïa U Trai, ngin rwai, ngin ong thap la ki kti, O Jisu. Ïaroh ïa U Trai, ngin rwai jam, ngin ong ïaroh, ïaroh ïa. Sa shisien to ngin shim bynta lang, ngin ïa lang, ngin rah la ki kjat. Bad ngin rah la ki kjat, baroh ngin rwai lang, ngin ong ïa U Trai. Stai to. Rah la ki kjat, ngin rwai lang, ngin ïaroh ïa U Trai. Sa shisien to. Ngin rah la ki kjat, baroh ngin rwai jam, ngin ong ïaroh ïa U. Nga kwah phi rwai. Okay. Tyrpeng, tyrpeng, tyrpeng. Ngin ïa to. Ngin rah. Hallelujah. Okay, twist, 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 twist. Ngin ong lang. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Baroh ngin kynti. Laitluid ngin kynti. Wah, ya. Kynti u kyrpang. Nangne Trai ngin ïa kynti, ngin kynti, ngin kynti bad ngin pynbna ngin. Shisha nangne Trai ngin ïa kynti, ngin kynti, ngin kynti bad ngin pynbna ngin. Baroh ngin. Ngin ïa jam ïaroh Trai ngin ong. Ïaroh Trai. Hynba shisha nangne Trai ngi ong, ïaroh Trai. Hallelujah, ngin ong, ïaroh. Lada dei, lada dei, baroh ngin ai jam. Da ka to. Shisha nangne, ïa. Okay, no? Okay, okay. Ngin ïa twist, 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 twist. Oh. Stay there. Twist, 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 twist. Baroh, baroh. Twist, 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 twist. Oh. Lada phi lagi sngewthuh ba jam ham pynkhie ba u Trai. Pynkhie lagi sngewthuh ngin ong. Ngin ïa pynkhie lagi sngewthuh ngin ong. Oh, ngin ïa lagi sngewthuh ngin ong. Hey. Sa shisien baroh, kynti katba la, wah, ïa la. Kynti, ngin kynti, ngin kynti, ngin kynti, ngin. Nga kwah ban ong sha u Trai, ïaroh Trai, ngin ïa kynti, ngin kynti, ngin pynbna, ngin ong lang. Pynlait ïoh bad baroh ngin ïa. Ngin kynti, ngin kynti, bad ngin rwai jam ngin. Trai, ngin rwai ngin. Come on, come on. Ïaroh. Okay, to. Ka step jong ngi. Ka step jong ngi. Wai, ïa, la ban ngi. Shad, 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 shad. Ngin ong. Hallelujah, ngin ïa shad, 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 shad. Ngin ong. Hallelujah. Namar U Trai u la ktah ïa nga. Namar U Trai u la pynkhiah ïa nga. Namar U Trai u la pynim ïa nga. Baroh to sing sing. Namar U Trai u la ktah ïa nga. Namar U Trai u la pynkhiah ïa nga. Namar U Trai u la pyn. Baroh ngin rwai jam ngin ïaroh ngin ong. Ngan ïaroh ïa me. Ngan mane ïa me. Ngan pynkhraw ïa me. Baroh ngin ong. Ngan ïa. Sa shisien, sa shisien baroh ngin ong. Ngan ïaroh ïa me. Ngan mane ïa me. Ngan pynkhraw ïa. Baroh ngin ong. Ngan ïa. Okay, okay, to, ïa, to. To, katno ngut kiba ïeng ha jaka mynta. Phi ïeng namar ka kam ba jong U Blei. Amen. Katno ngut phi ïeng ha ka por mynta, phi sngewthuh U Trai u ktah shisha ïa phi. Phi ïoh ka jingim ba thymmai. Baroh ngin ong namar U Trai u la ktah. Namar U Trai u la ktah ïa nga. Namar U Trai u la pynim ïa nga. Te shisien namar U Trai u la ktah shisha. shisha, ngin rwai sha kane. Namar U Trai u ïohsngew ïa nga. Namar U Trai. Shisha Trai ngam lah ban sngap jar. Ngam lah ban sngewthuh. Ngam lah ban Okay. Kam pher la ka pyrthei ka. Kam pher. Kam pher. Kam pher la ka. U pher. Kam pher namar ba nga la shem. Shisha kine ïa U Trai baroh ngin kynti ban ngin rwai ngin. Ïa nga rwai ïa. Ïa nga ngin ïa. Hallelujah. Ïa pynkhraw ïa. Baroh baroh ngin. Ïa nga don baroh ngin. Ïa nga rwai ïa. Ïa nga ngin ïa. Ïa pynkhraw ïa. Ïa. Ïa, hallelujah. Katno ngut shisha phi sngew sarong? Ka ktien jong U Blei ka ong ïa ban sarong ha kaei? Kynmaw, U Blei u shah ïa ngi tang kawei ban sarong. Sarong namar balei? Sarong namar. Sarong namar kaei? Balei? Katno ngut shisha ba ithuh ïa U Trai? Ym tang kata. U Trai u ithuh bha ïa phi ruh kumjuh. Kwah ban ong ïa phi, U Trai ba ngi shakri u tip ïa phi iwei pa iwei ba don ha kane ka jaka da ka kyrteng. Kat kata ka jingïeit U Trai ïa ngi. Hato ngin sngap jar Trai? Hato ngin shongkhop? Hato ngin sngewpher lane ngin sngew ïeit ïa ki briew kren beiñ ïa ngi? Nga jong kumno phi kren, phi dap, ngam sngew ei ei. Lada nga ïohi U Trai te. Amen. Rwai phi to, wei, ar, la ngin ong. Kam pher la ka. Shisha. Kiba mad shisha ka jingïeit jong U Trai. Sa shisien pynpaw na kane ka jaka baroh ngin ong. Baroh pyllait noh bad baroh ngin kynti. Ngan ïaroh ïa me. Ngan mane ïa. Ngan pynkhraw ïa. Baroh ngin ong. Ïaroh. Sa shisien ngin pynpaw. Ngan ïaroh ïa. Hallelujah, baroh. Sa shisien, namar U Trai la ktah ïa nga baroh ngin ong. Namar U Trai u la ktah ïa nga. Namar U Trai u la ktah ïa nga. Namar U Trai u la ktah ïa nga. Shisha ïa U Trai, me ktah shisha ïa ki baroh ngin ong. Namar u la ktah ïa nga. Namar U Trai u la pynkhiah ïa nga. Namar. Pynïaid ma ka bynta jong U Blei. Kham jam kham tam ki kynti baroh. Ngan ïaroh ïa. Ngan mane ïa. Ngan pynkhraw ïa. Baroh ngin ong. Baroh, baroh ngin ong. Baroh ngin ong. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist lang. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist lang shisha. Kaba dang ïoh lang baroh. Pynbna mynta. Hallelujah. Hallelujah. Sa shisien pyntip U Trai hangne, ngin ong lai sien ïaroh ïa U Trai. Amen. Ta kata ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka jingshakri. Amen. Ta kata. Mynne ngin ïa rem tip tom. Ma phi mynne phi lah pynbha. Poi hini pat. Ka wan ïa phi. Ka don ka jingkmen ta kata ngim lah leh ei. Amen. Kata. U ba hapoh jingong. Shong khap, shong khap ha. Shong khap, shong khap ha, mlien ha. Me shong khap me. Ha ïing huri hura. Khamtam ma, khamtam ki long kmie long kpa lei. Me kata me kane kane me sha ba kine kine khleh bit suda. Mynne ngi la rwai em kam pher la ki briew. Ki ong ngi dei kiei. Phi sngew pher ki briew ki ong bieit ïa phi. Phi sngew sih. Phi sngew sih lada ki ong ni phi sa kiew, phi sa kiew em sha bneng. Phi ngeit ba phi sa kiew em sha bneng. Ta kata kaei ba ki briew ki ong ki ïathuh lypa lypa ïa phi. Amen. Kin ong no. Kin ong kumno. Kin ong no. Me pastor me lei. Ka dei te. Pha lei nongduwai pha la shu ïoh lam. Ba dei ta ei pha ruh sam jar he. Amen. Rau ka bon ïa phi. Sa shisien phi kynmaw. Ngi don ha ka jaka em ba ka jingsngewsih baroh ka kut ban ka miet. Ngi wanrah mynta ka sngi ha ka jaka. Ka bon ïa phi ta kata. Ngi don ha ka presence jong U Blei. Ngi don ha ka burom jong U Trai. Bad ha kaba ka burom jong U Trai ka don, ka don kaei? Ka don ka kambah, ka don ka jinglaitluid, ka don shisha kiei kiei baroh ba U Trai u don ban leh. Bad Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngi ïa twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Phi leh kumno phi? Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Ngam ïohi bha to. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngin ïa kyrdem, ngin kyrjaw. Ngan twist ruh mynta. Kyrwat, ngin ïa twist ruh mynta, kyrwat. Twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. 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 Twist, twist, twist. Baroh, baroh, baroh. Twist, twist, twist. Okay. Ka long ba ra lama kin pynbna mynta. Kin ïa wah sha jrong kin nga, kaweh hynrei lem bad nga. Kaweh la ki lama, kaweh kat ki nongtrei, kaweh baroh mynta. Ngi kaweh bha shisha, kaweh la ki lama, ngi kaweh ki nongtrei shisha. Baroh ngi kaweh. Sa shisien twist, twist, bad ngi ïa twist, twist, twist. Ong ngi ïa twist, twist. Ong ngi ïa twist, twist. Ong ngi ïa twist. Baroh, baroh, sa shisien, baroh, baroh. Kano nga bra tu stem. Phi ngim lah shah kumta jaw step. Amen. Amen. Te nga kwah ban ong ïa phi, ngi don ha ka burom jong U Trai. Ngi don ha ka burom jong U Trai. Amen. Ngi don ha ka burom jong U Trai. Te nga kwah ban ong ïa phi, katba dang lah, ïa ki ktien jong U Blei ka ong, te u thylliej jong nga un phla shaphang ka hok jong me baroh shi sngi. U thylliej jong nga um lorni briew. Lane ïathuh ka na sniew shaphang juno juno. Lane leit ong, ei, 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 kata ba ka don kata. Long kumta thylliej jong ngi. Ne u ong, ei ïong. Long kumta thylliej jong ngi. Long kumta ka la mut mynta ka sngi. U Blei u khlem ai thylliej ïa ngi ba ngin seh briew. Lane ngin beiñ ïa lade. U Blei u ai thylliej ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Trai. Amen. U Blei u ai thylliej ïa ngi ba ngin pynbna ïa ka jingkhraw jong U Trai. Come on. Okay, baroh ngin ong lang to. Come on. Hey. Kata ba shisha pynreng jong ngi na ka burom U Trai. Nga kwah baroh ki bym nang, nga kwah ban ai phi katba lah pyrshang lang. Baroh ngin ong lang, ngin ong. Burom U Blei ha nga bun la ai sa shisien ïa kane ka sngi ba kumta. Jong me nga ïeng kein mynta. Balei shisien jan haba kane me bha. Mano mano ban khang lad mynta. Wat u Soitan u ba ïaleh pyrshah. Da shibun ki jingim ne jong jingïaleh. La lait hi por shisha namar jing. To trai, to mynsiem jong nga bad baroh kaba hap ïa kyrteng. To trai, to mynsiem. Hallelujah, wat ka jingim, jingim. Ïa kane ka sngi ba ka jingai jong me nga ïeng kein mynta. Balei ngan shu sngap jar haba kane. Baroh kino. Mano mano ban khang lad. Wat u Soitan. Shisha la bun ki. La shibun ki jingim ïa jong. Hallelujah. Ko mynsiem jong nga bad baroh kaba ïa kyrteng jong. Ko mynsiem jong nga. Hallelujah. Jingeh bha jong. Jingeh bha. Artist ba shu don jingeh baroh kino. Jong u shisha don jingim. Mynta la pynthymmai ïa jinglong ba la lut. Bad noh ki jait ka na jingim. Nga pynkylla. Kine lang ka bor. Pynkylla. Kane ka sngi U Trai. Ngan leh kmen ïa shah namar kane ka dak. Ko mynsiem jong nga. Wat shong khong mynta. Ka ba da la ko ba ko shah ko mynta ko. Jingleh bha jong. Jingleh bha jong. Jingleh bha. Okay, ngin ïa burom, ngin ïa burom, ngin ïa burom. Ngin ong, ngin ong, oh, meri hok ban ïoh jingïa. Oh, sha mini ai ka bru. Ngin ïa burom, ngin ïa burom, ngin ïa burom. Oh, meri hok ban ïoh jingïa. Baroh ngin ong. Sa shisien baroh ngin ong. Amen. Phi man em ka jingbha jong U Blei ka jingim jong phi? Phi ne em U Blei u long uba shai phi? Uba tang mynnin ne uba man ka sngi? Ka dang shisha phi sngewthuh ba U Trai uba mynta ka sngi ruh ïa phi. Amen. Ka dei ka jingrwai kong kumno? Ko ban ong ïa phi. Ko mynsiem jong nga wat shong khop mynta. Hynrei katba dang lah ngin leh aïu? Ngin rwai bad ngin ïapyn. Amen. Ka ktien jong U Blei ka ong, kita ki baroh kiba hiar mynsiem kin leh aïu? Te kano kiba hiar mynsiem na ka por mynta? Mo, ju ong ïa kata te. Bapli katno ngut hapoh hospital ngi duwai na bynta jong ki shisha kiba donkam oxygen ban ring mynsiem. Ym tang kata, ki hap ban thied ïa kato ka lyer ba ki ring. Ba ym dei kaba tad kato, ka dei kaba rem bha. Ngi i ka jingjynjar, ngi i ïa ka jingsaja ka jong ki. Ngi ha ngi seh ngi ïoh ei te mynta. Tang nga kwah ban ong ïa phi, katba phi sngewthuh phi dang ïoh ka jingim, wat im na bynta kiei kiei, im na bynta jong U Trai. Amen. Namar nga kwah ban ong ïa phi, katba dang ïoh ka lad, im na bynta jong u. Amen. Amen. Ngin ong lang, oh, me dei hok ban ïoh jingïaroh. Oh, sha me ngi ai ka. Phin ai phi kane ka por sha U Trai, phin ong. Sha me ngi ai ka. U thylliej ba phylla na ka por mynta ba ai nguh sha U Trai, ngin ong lang. Oh, me dei hok ban ïoh jingïaroh. Oh, sha me ngi ai ka burom baroh shisien. Oh, me dei hok ban ïoh jingïaroh. Oh, sha me ngi ai ka burom baroh, ngin ong lang. thymmai. Ka jingim ba pynkylla pat ïa ngi. Ka jingim nga kwah ban ong ïa phi jong ka jingïaroh bad ka jingmane. Bad baroh shi ba sngewthuh ïa kata ngin man ïalang ïa U Trai da ka jingduwai. Ngin ïa man ïalang ka por mynta. Trai Jisu ngi ainguh ïa me. Me kyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Me leh bha kein Trai. Bad shisha kein Trai Jisu, me pyndap kein Trai ïa ngi ha baroh ki liang. Bad baroh kein Trai kiba ïa kane ka por mynta shisha Trai ngim lah kein Trai khlem da ainguh ïa me. Bad shisha kein Trai ngim lah khlem da ïaroh ka kyrteng ka jong me. Ngi pynbna nangne. Ngi ïaroh ïa me. Ngi ainguh ïa me. Bad shisha kein Trai ngi ring mynsiem kein Trai Jisu ban mane ïa me. Shisha ngi ring mynsiem kein Trai ban ïaroh ka kyrteng ka jong me. Sngewnguh A Trai nangne. Ïa nga Trai nangne. Ngi mane ïa me. Yes, Lord. La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ka don ka jingïaleh. Yes, Lord. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Ngin ong sa shisien. La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ka don ka jingïaleh. Ngan ym sheptieng, ngan ym phai. La nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. La nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ing, namar Trai, namar Trai me don. La nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. La nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ing, namar Trai, namar Trai me don ryngkat bad nga. Ngin ong sa shisien. La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ka don ka jingïaleh. Ngan ym sheptieng, ngan ym phai dien. La pynlong, la pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga, la buh ïa nga. la khot ïa nga ha u, ken nga shaniah. Nga tip shisha, nga tip shisha un leh ruh ïa kata. Namar ngi tip, namar jingkular baroh kiba u don ki long hooid bad amen. Amen. La nga ïa lyngba ki ong, mynta lem A Trai ngin pynïaid ngin ong. La nga ïa lyngba ki wah, kin ong tynda shisha. La nga ïa lyngba ka ding, lyngba ki thylliej ding. Ngan ong ïa ma Trai, ma Trai ngin pynïaid ngin ong. La nga ïa lyngba ki ong, mynta lem A Trai bad nga. La nga ïa lyngba ki wah, kin ong tynda shisha. La nga ïa lyngba ka ding, lyngba ki thylliej ding. Ngan ong ïa ma Trai, ma Trai, wi ban ryngkat bad nga. Ngin ong kadei kawei, ngin ong nga don ka jingsngewskhem. Nga don ka jingsngewskhem. Namar Trai nga tip. Kin ym wan phai thylli. Kin ym wan phai thylli. La pyndep ïa ka bad da ki khmat ngi ïohi. Ngin ong sa shisien. Nga don ka jingsngewskhem. Namar Trai nga tip ïa ka ktien ba me la kren. Kin ym wan phai thylli. La pyndep ïa ka bad da ki khmat ngi ïohi. Bad ngi long ki sakhi. La nga ïa lyngba ki ong, mynta lem A Trai bad nga. La nga ïa lyngba ki wah, kin ym tynda shisha. La nga ïa lyngba ka ding, lyngba ki thylliej ding. Ngan ong ïa ma Trai, ma Trai ngi don. La nga ïa lyngba ki ong, mynta lem A Trai bad nga. La nga ïa lyngba ki wah, kin ym tynda shisha. La nga ïa lyngba ka ding, lyngba ki thylliej ding. Ngan ong ïa ma Trai, ma Trai ngi don ryngkat bad nga. La nga ïa lyngba ki ong, mynta lem A Trai. La nga ïa lyngba ki wah, kin ym tynda shisha. La nga ïa lyngba ki thylliej ding. Ngan ong ïa ma Trai, ma Trai ngi don ryngkat bad nga. Nga kwah ngin pynbna ïa kane ka jingrwai. Ka jingkular jong u baroh ki long hooid bad amen. Ki jingkular ki jong u Jisu baroh ki long hooid bad amen. Nga kwah ngin pynbna ïa kane ha kane ka jaka mynta. Wat nym shong hap ha kato ka jaka kaba phi don ba ngi shu rai kane ka jingrwai bad phi peit na kine ki lyrics. Hynrei nga kwah ma phi phin pynbna ïa kane, phin kner la ki kti, khapbrip la ki khmat. Ong ka dei ïa nga kane ka jingrwai. La nga ïaid lyngba ki um, la nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep ïa nga. La nga ïaid lyngba ka ding, kin ym jliah ïa nga, kin ym nud ban ktah ïa nga. Pynbna ïa kane. Ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi ngin pynbna ïa kane ka jingrwai. Ki jingkular baroh kiba u don ki long hooid bad amen. Bad ngi ïohi ïa kaei kaba ka ktien ka jong u ka ong. Ka ktien kaba u la kren kynmaw kan ym wan phai thylli. Bad Bad ngi ïohi da ki khmat ki jong ngi ba ïa kata ka ktien la pyndep. Na ki khmat ki jong ngi ngi ïohi ba ïa ka ktien kaba u ong la pyndep. Kynmaw, ha jingim jong phi, ha jingim jong phi, ha jingim jong nga, ha jingim jong ngi. Kynmaw ïa kane, la phi ïaid lyngba ki um, la phi ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep ïa phi. Phin ym ngam jyllop ha ki. La phi ïaid lyngba ka ding, kin ym nud ban pynïeng ïa phi, phin ym ïeng. Kin ym nud ban jliah ïa phi. Nga kwah ban pynbna ïa kane. Ym dei tang ba ngi rwai ïa kane ka jingrwai, hynrei ong kane ka jingrwai da ïa nga, pynbna ïa kane man la ka sngi. Man la ka sngi ka jingim ka jong ngi, nga kwah ngin pynbna ïa kane ka jingrwai. Amen. Nga kwah ngin ong biang shisien, kane la ïa kti ngin ong. U la khot ïa nga. U la khot ïa nga ha u ka nga shah. Pynbna ïa kane. Nga tip shisha un leh ruh ïa kata namar jingkular baroh kiba u don ki long hooid bad amen. Amen. Ngin ong sa shisien. U la khot ïa nga ha u ka nga shaniah. Ba ngi tip shisha, nga tip shisha un leh ruh ïa kata. Namar jingkular baroh kiba u don ki long hooid bad amen. Amen. Pynbna ïa kane, kane ka sngi noh. La nga ïaid lyngba ki um, mynta lem A Trai bad nga. La nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lyngba ki thylliej ding, ngan ym ïeng. Namar Trai, namar Trai ngi don ryngkat. La nga ïaid lyngba ki um, mynta lem A Trai un don lem bad ngi. Ngi pynbna, ngi pynbna. U la nga ïaid lyngba ka ding, lyngba ki thylliej ding, ngan ym ïeng. Namar Trai, namar ngi pynbna, ngi ong la nga ïaid, la nga ïaid lyngba ki um, mynta lem u don lem bad ngi. La nga ïaid lyngba, kin ym tyllep, kin ym nud ban tyllep. La nga ïaid lyngba ka ding, lyngba ki thylliej ding, ngan ym ïeng. Namar Trai, namar Trai ngi don ryngkat bad nga. Nga don ka jingsngewskhem. Namar Trai nga tip ïa ka ktien ba u la kren. Ba u kren. Kin ym wan phai thylli. La pyndep ïa ka bad ki khmat ngi ïohi. Bad ngi long ki sakhi. U la nga ïaid lyngba ki um, mynta lem, u don lem bad ngi. La nga ïaid lyngba, oh, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid, oh, lyngba ki thylliej ding, ngan ym ïeng. Namar Trai, namar Trai, la nga ïaid, la nga ïaid. Oh, u don, u Jisu don bad ngi. Oh, kin ym tyllep da shisha, la nga ïaid. Lyngba ki thylliej ding, ngan ym ïeng. Namar Trai ngi don bad nga. La nga ïaid, la nga ïaid lyngba ki um, mynta lem A Trai. La nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da La nga ïaid lymne na kit, ngan ym ing namar Trai. Te ngi peit na ka ktien ka jong U Blei ha kaba ki synran ki don ha kylleng bad U Jisu. Bad U Jisu u shong ha trai jong ka liang bad u ïohthiah. Ngin peit ba kata ka eriong ka wan. Ka eriong ka wan bad ka la pyntieng ïa kine ki synran. U slap u la hiar, ka eriong ka wan. Bad ki pynkyndit ïa U Jisu. Ki ong, Jisu, Jisu. Bad U Jisu u khie u ong, balei phi rit jingngeit haduh katne? Phi kiba rit ka jingngeit. Kynmaw ïa kane, U Jisu u khlem ong ba phin ym ïaid lyngba ki um. Kine ki synran ki klet mano ba don bad u ha kylleng. Kine ki synran ki klet mano ba don bad u ha kylleng. Kynmaw, U Jisu u khlem ong ba phin ym ïaid lyngba ki um. U khlem ong phin ym ïaid lyngba ka ding. Hynrei u ong lyngba kata, ha kata, nga nga don lem bad phi. Phin ïaid lyngba ki um hynrei kin ym nud ban tyllep ïa phi. Phin ïaid lyngba ka ding hynrei kin ym jliah ïa phi. Phin ym ing. U khlem ong ba phin ym ïaid. Hynrei u ong ngan don ryngkat bad phi ha kata. Nga kwah ngin pynbna ïa kane. Man la ka sngi ngi ïaid lyngba ka um. Man la ka sngi ngi ïaid lyngba kata ka ding. Pynbna ïa kane ka jingrwai. Ha ka jingim ka jong phi nga kwah phin pynbna ïa kane ka jingrwai. Man la ka sngi. Bad mynta nga kwah ngin kren la ki kti naduh ka dohnud ngin ong. Pynbna, pynjam la ki sur, pynbna. La nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai. La nga ïaid lyngba, kin ym tyllep da. La nga ïaid lymne na ki thylliej, ngan ym ing namar Trai, namar Trai me don. La nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. La nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ing namar Trai, namar Trai me don ryngkat. La nga ïaid lyngba ki um, men don lem A Trai bad nga. jam la ka sur. Min. Me don ryngkat bad nga. Haleluya. Trai ba ngi wan ban ainguh ïa me Trai. Ngi ainguh Trai ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ngi ainguh ïa me keiñ A Blei jong nga. Namar me dei U Blei Trai Kynrad uba don ryngkat lang bad ngi keiñ Jisu bad. Trai la ngi ïaid A Trai lyngba kita ki jingeh bad kita ki jingïashem A Blei jong nga. Hynrei ngi tip A Trai ba dei ma me U Blei uba ïalam ïa ngi. Bad me don ryngkat lang bad ngi A Trai Jisu bad. Me ïaid hashwa jong ngi keiñ A Trai. Ba kita kiei kiei A Trai, ki jingeh kin ym lah keiñ A Trai Kynrad ban pynthame ïa ngi lane ban pynhap noh ïa ngi A Trai na kata ka jingshaniah bad ka jingngeit. Trai ngi ainguh ïa me A Trai ba me don ryngkat lang bad ngi iwei pa iwei. Ngi ainguh A Trai na ka bynta ka jingïaroh ka jingmane A Trai Kynrad ba ngi tip keiñ A Trai Kynrad ba me don hapdeng jong ngi keiñ. Trai ngi ai ka burom bad ka jingïaroh sha me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai bad ngi ainguh bad ngi pan ruh kine baroh. Amen. Bad katba ngi dang don ha ka mynsiem jong ka jingïaroh ka jingmane, ngi dang don ha ka mynsiem jong ka jingduwai, ngin leit ruh ban duwai na ka bynta ki briew kiba donkam ïa ka jingduwai. Ki don shibun kiba la phah ïa ngi lyngba ki comments ba ngin duwai na ka bynta jong ki namar ba ki don hapdeng ka jingshitom bad ki don hapdeng ka jingeh kaba ki ïashem ha ka jingim ka jong ki. Ngin kynmaw ïa ki ha ka jingduwai bad kumjuh ruh ngi ïoh da ka jingthoh ba ngin duwai na bynta i Sinia Mawrie, i don ïa ka jingpang ha ka met ka jong i bad ki khohsiew bad kumjuh ruh i Berilia Jyrwa iba don ïa ka jingpang khie shoh biong khlieh. Ngin duwai. Bad ma phi kiba peit na ki ïing ki jong phi ruh, lehse phi donkam ïa ki jingduwai, ngin duwai ha kane ka por. Ngeit bad shaniah ba U Trai jong ngi u long uba lah bad phin ïoh khiah, ba u lah ban ktah bad da ka jingjam snam jong u la pynkhiah. To ngin leit ban duwai ha kane ka por. Trai ba ngi wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngi wan keiñ A Trai ban duwai keiñ A Trai Jisu bad na ka bynta ki briew baroh A Trai kiba donkam A Trai ïa ka jingduwai keiñ A Blei jong nga. Trai ngi da duwai ba dei ma me U Blei ban pynkhiah ïa ki Trai Jisu bad Trai. Ki lah ban don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ki lah ban don A Trai hapdeng ka jingeh. Hynrei dei ma me A Trai U Blei keiñ A Trai uba ktah ïa ki A Trai Jisu bad. Bad A Trai Kynrad U Blei uba pynkhiah keiñ ïa ki Jisu. Trai nga duwai ha kane ka por A Blei jong nga. Dei ma me U Blei ban pynkhiah A Trai Kynrad. Kine ki khun ki jong me ruh A Blei jong nga kiba donkam A Trai ïa ka jingduwai ka jong ngi keiñ A Trai Jisu bad. Trai, ni Sinia A Blei, Bisilda A Trai, kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ha ka met A Trai Jisu. Trai ngi tip ba da ka jingjam snam ka jong me la pynkhiah ïa ki A Trai Jisu bad. Ba dei ma me U Blei ban ktah ïa ki keiñ Trai Kynrad. Haleluya. Ka burom ngi ai sha me Trai, teng Jisu ngi duwai. Amen. Ngi lah ban shong ha ki jaka shong ki jong ngi ha kane ka por. Bad haba ngi don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei sa shisien pat na ka liang jong ka jingshakri, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba lah ban don bad ngi ha kane ka jaka. Bad khamtam eh ma phi kiba wan ha ka sien kaba nyngkong. Lada ka dei ka sien kaba nyngkong ba phi wan ha kane ka jaka, ngi pdiang sngewbha ïa phi da ka mynsiem jong ka jingsngewieit. Bad ngi kwah ban ong ïa phi sngew laitluid ban shakri, ban don ryngkat lang bad ngi, ban ïakren bad ngi. Bad ngi sngewtynnat ban ïohi ïa phi ha kane ka jaka, bad ngi ngeit skhem ba kan ym long tang ka sien kaba nyngkong bad kaba khatduh, hynrei phin ïai wan bad phin ïai bteng ban wan ha kane ka jaka ban ïa shakri lang bad ngi. Ngin poi pat sha kawei ka bynta jong ka jingshakri bad kata ka long ba ngin leit ban bet sha ka kam ka jong U Trai. Kane ruh ka dei ka bynta ïa kaba ngi leh namar ba ngi ïeit ïa U Trai, ngi mane ïa U Trai lyngba ka jingai ka jong ngi, namar ngi sngewthuh ïa kaei kaba ngi long. Ngi sngewthuh ïa kaei kaba ngi don, ka dei ka jingai kaba bha tam kaba U Blei u la ai ïa ka jingim ka jong ngi. Ba u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngim duna ei ei ruh em. Bad kane kaba ngi leh ha kane ka por, ka dei shi bynta kaba ngi sngewnguh namar kaei kaba u la leh ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi pyni ruh ba ngi ïeit ïa U Trai, namar ba ym dei tang ba ngi shu ïeit, tang da ba ngi shu ong, hynrei ngi wan ruh ban kner ïa ki kti ki jong ngi lyngba ka jingai ka jong ngi sha ka pla ka jong ka jingainguh da kaba ong, Trai, Kane ka dei kawei na ki bynta kaba me la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ha kane ka por ngin leit ban lum ïa ka jingainguh. Nga kyrpad ïa ki ushers ba kin ïeng ha ki jaka ki jong ki, bad kumjuh nga khot ha kane ka por ïa i Kong Tabitha ba in wan shane shakhmat bad ba in duwai ban pynkyntang ïa ka jingainguh. To ngin leit ban duwai. Haleluya, haleluya. Abba ko Pa, ngi wan hajan jong me kein Trai kane ka por kein Trai. Da ka dohnud kaba sngewnguh palat ïa me kein Trai. Namar kiei kiei kein Trai kiba bha, kiba khraw kein Trai, kiba phylla tam kein Trai, kaba me la leh kein Trai ha ka jingim ka jong ngi kein Trai. Trai, ngi da sngewnguh palat ïa me A Blei jong nga Trai. Bad ngi ainguh ïa me A Blei jong nga Trai ha kane ka por A Blei jong nga Trai. Ha kaba ngin sa ïoh A Blei jong nga Trai, ïa kaba ngin lum kine ki jingai A Blei jong nga, kaba ki khun ka jong me kein Trai ki ban sa noh, ki ban sa ai kein Trai sha ka kam ka jong me kein Trai. Nga da duwai, nga da pynkyntang noh kein Trai Jisu ba ka do Trai, ba kawei pa ka kti kein Trai ka ban sa ai, ka ban sa noh A Blei jong nga Trai. Trai, ngi da pyllait luid noh kein Trai ïa ka jingkyrkhu ka jong me kein Trai, kan da long halor kein Trai ki kam ki jam, ki jingtrei ki jingktah ki baroh A Blei jong nga, ka jingkoit ka jingkhiah A Blei jong nga Trai. Kiei kiei baroh kein Trai kaba ki trei, kaba ki leh kein Trai, ngin ïohi kan man bha kein Trai, kan man roi, man kyrkhu kyrhai ïa ki A Blei jong nga Trai. Da ka jingkyrkhu ka jong me kein Trai Jisu ba ka do Trai. Trai, ngi bless noh A Blei jong nga Trai ïa ki briew bad ki shakri ka jong me kein Trai. Ngi bless noh kein Trai, ngi pynkyntang bad ngi aiti sha me A Blei jong nga Trai Jisu ba ka do Trai. Bad kumjuh ruh kein Trai, ngi da duwai ruh kein Trai namar ka ktien ka jong me kein Trai kaba ngin sa ïohsngew ha kane ka por A Blei jong nga, namar u shakri u jong me kein Trai. Ngi da duwai kein Trai haba me phah ïa ka ktien kein Trai, me phah kat ka bor kein Trai ban pynkhiah, ban pyllait luid A Blei jong nga Trai Jisu. Trai, ngi da ainguh ïa me A Blei jong nga Trai. Trai, ngi sngew palat ïa me kein Trai. Shimti Trai kane ka por ba dang sah baroh A Blei, ngi aiti, ngi buhti ha me kein Trai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen. Katba ngi dang lum ïa ki jingainguh, kane ka long ka jingpynbna. Bad khamtam eh na ka bynta jong phi kiba ju peit ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por na ki ïing ki jong phi. Bad ka jingpynbna ka long ba ngi ju don ïa ka jingshakri ha kane ka jaka man ka sngi Balang bad man ka sngi U Blei. Ha ka por 5 baje janmiet. Ngi khot sngewbha ïa phi, lada phi don ïa ka por ba phi laitluid, ngi khot sngewbha ba phin wan ban ïasnoh kti lang bad ngi ha kane ka jingshakri man ka sngi Balang bad man ka sngi U Blei janmiet ha ka por 5 baje. Bad ha ka sngi Saitjaiñ ngi ju don ruh ïa ka jingshakri baroh shi sngi kaba ngi sdang naduh mynstep 8 baje. Ha ka por mynstep 8 haduh 10 baje ngi ju don ïa ka jingïaseng duwai. Bad kumjuh ruh ha ka por mynsngi 2 baje ngi ju don ïa ka jingïaseng jong ki khynnah lane ki hep ki barit kaba ngi ai kyrteng ka Kidzo Praise. Bad ha ka por janmiet 5 baje pat ka dei ka jingïaseng jong ki khynnah samla. Kane ka jingpynbna ka dei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ruh kiba don ha kane ka jaka. Bad ngi khot sngewbha ïa phi ha kine ki jingshakri ba phin wan bad phin ïasnoh kti lang, ba ngi ngeit skhem ba U Blei u don ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi, bad ba U Blei un kyrkhu ruh ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Bad ngi don ïa ka jingpynbna kaba kyrpang pat, bad kata ka long ba ha ka 30 tarik jong une u bnai, ka dei ka taïew kaba san, ka sngi U Blei kaba san, 30 tarik jong une u bnai April, kan don ka jingïaseng kaba kyrpang ha kane ka jaka. Bad kata ka long ka jingïaseng jong ka jingsait kjat. Ngi ngeit ba ngi la ïoh ïa kane ka jinghikai, lehse ma phi phim pat ju ïoh, phi lah ban wan ha kaba ngin ïoh ïa ka jinghikai halor kaei kaba U Jisu u la ong ba ngi dei ban leh, ïa kata ka long ka jingsait kjat. Bad ngin pynlong ïa ka jingïaseng jong ka jingsait kjat ha kane ka jaka ha ka por 5 baje janmiet. Kumta ngi khot kyrpad bad ngi khot sngewbha ïa phi iwei pa iwei, phi lah ban wan ban ïadon bynta lang bad ngi ha kane ka jaka, ba ngin ïoh ban ïashakri lang ha kane ka jingïaseng jong ka jingsait kjat kaba ngin pynlong ha ka sien kaba nyngkong hangne ha ka jingshakri jong ka Porternet. Bad sa kawei ka jingpyntip, bad kata ka long ba ïa ka Bible School form ngin pynlong, kane ka dei ka batch kaba saw, ïa ka batch kaba lai ngin pyndep ha u bnai June, bad ïa ka batch kaba saw, lane ngi lah ban ong kine ki khynnah Bible School kiba saw mo, Khasi Bible School, ngi la pyllait ïa ka form ka jong ki. Te naduh lashai, naduh sngi ba ar, phi lah ban wan hangne hapoh ka office jong ka Porternet, bad phi lah ban shim ïa ki form ki jong phi lada phi kwah ban enroll lane lada phi kwah ban wan ha kane ka Bible School. Ka jingpyntip ka long ïa phi ruh kiba peit na ki ïing, lada phi kwah ban join ha ka Khasi Bible School, phi lah ban shim noh ïa ki form ki jong phi, bad ka last date ba phin sah ban shim, ban submit ïa ki form ka dei 15 tarik u May. 15 tarik jong u bnai May ka dei ka last date, bad kumta ngi khot bad lada phi don ïa ka jingkwah ba phin tip shuh shuh ïa ka ktien U Blei, ba phin ngam jylliew, ngi da kyrpad ïa phi ba phin wan ban shim noh ïa ki form ki jong phi ban submit ïa ki ha ka por kaba biang. Bad ha kane ka por ngin leit ruh ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi don shakri jong U Blei Pastor Mawlong ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei shuwa ïa kata nga aiti biang sa shisien pat ïa ka worship team ban ïalap ïa ngi ha ka jingïaroh bad ka jingmane, bad nga kyrpad ïa ki hep ki barit ba kin sngewbha ban ïa mih noh ban leit sha ki klas ki jong ki, katba ki volunteers kin ïarap pat de ban pynbiang pat ïa ki jaka shong ïa kiba khlem pat ïoh jaka shong. Bad hadien kata i pastor pat in shimti ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi. To ngin ïeng biang ïa ki jaka shong ki jong ngi ba ngin ïa mane biang ïa ka kyrteng ka jong U Trai shisien pat, sa shisien pat. Ngin rai biang ïa kane, ngin ong. La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ka don ka jingïaleh. Ngan ym sheptieng, ngan ym phai. Pynbna ïa kane, pynbna ïa kane. La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ka don ka jingïaleh. Ngan ym sheptieng, ngan ym phai. La nga ïaid lyngba ki um, mynta lem A Trai. La nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba lymne na ki thylliej ding, ngan ym ïeng namar Trai, namar Trai me don ryngkat. La nga ïaid lyngba ki um, mynta lem A Trai bad nga. La nga ïaid lyngba ki wah, You can be seated. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka janmiet. We give thanks to the Lord this evening. Ba kumne ngi lah ban ïalum lang. That we can gather in this manner. Katno ngut dei ka sien kaba nyngkong phi wan sha kane ka jaka? Who are you? First time I've come here. Oh, okay. Okay, ngin ai thap kti na ka bynta jong ki kein. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Bad nga ngeit ba U Trai un wan ïalam ïa phi sha kane ka jaka. And I believe that the Lord will continue to lead you in this place. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi baroh kiba ju wan na kawei ka por bad sha kawei ka por phi ju wan. And I believe that it's going to be a blessing for you as you come from time to time. Ha kane ka janmiet kaba da puson ïa kaei ban sam ïa ka ktien ka jong U Trai hapdeng ka jong ngi. And as I ponder what to speak in this evening, Nga kwah ban kren ha kane ka sngi ka dei ka phang kaba teng teng ha ka jingim jong nga bad jong phi. I want to speak something which relates to our life. Ba ngi sngew teng teng ba ngi la lut ïa ka jingkmen. That sometimes, you know, we are short of joy. Phi la lut ïa ka jingkmen. That we are short of joy. Ngam tip katno ngut kiba shong ha kane ka jaka ne ba phi dang peit live ha kane ka por. I don't know how many of you who are watching right now or who are here are short of joy. Lane phin sa ïa peit. Or some of you who's going to watch also. Ngam tip phi da phi ong ne em ïa lade ba nga la lut jingkmen. I don't know, maybe you have this type of feeling that you have lost all joy. Ba kata ka jingkmen kam don shuh ha ka jingim jong phi. That there's no joy in your life. Ngin ïa peit ha kane ka por na ka ktien ka jong U Trai, kata ka dei na ka gospel ka jong u Ïoannis. As we read from John, Ha ka lynnong kaba ar. Chapter 2. Shuwa ba ngan pule ïa kane ka lynnong kaba ar, nga don khyndiat ban batai shaphang ka gospel jong u Ïoannis. But before I read from this place, I would like to explain about John, the Gospel of John. Na kane ka gospel ka ïapher ban kine ki lai tylli ki gospel. This gospel is quite different from the other gospels. Bad kane ka gospel la thoh ruh hadien jong kine ki lai tylli gospel. And this gospel has been written later, the three of them. Bad kane ka gospel la thoh hadien ba la shah pynpra ïa ka temple hapoh Jerusalem. This letter was, or this gospels was written after the destruction of the temple. Kaba mut hadien 70 AD. Which means after 70 AD. La thoh ïa kane ka gospel. This gospel was written. Dei namar kata u apostol Ïoannis haba u thoh ïa kane ka gospel, u don bun bah kiei kiei ïa kaban batai. Therefore, when he wrote this gospel, John wrote so many things, so much to explain. Namar naei ba u leit ïa kaba un thoh ïa kane ka gospel, ka dei ka jaka ba ym dei tang ki Jiw kiba ki don. Because when he wrote this gospel, the audience is not only the Jews. Hynrei ïa kita baroh ba kin pule, ba ki lah, ba kin sngewthuh. But all of them who are reading will understand. Dei namar kata u don ki jaka ba u pynkylla hi ma u ïa kaei kaba u thoh. Therefore, he translated it so that people can understand. Ba kita kiba pule ha kato ka jaka ba kin sngewthuh ïa kaei ba ki ïa pule. That whoever reads this gospel will be able to understand each and every word. Bad kumjuh ruh u da pynskhem ïa ka nongrim jong ki Khristan. And he also establishes the ground of Christianity. Dei namar kata u khlem sdang kum kito ki lai tylli ki gospel. Therefore, he had not started as the other three gospels. Dei kata u sdang da ïa kaei ba ka nongrim jong ki Khristan ki don. But he started from the basic doctrine of Christianity. Ba ka nongrim jong ki Khristan ka dei ha ka ktien. And the basic doctrine of Christianity is the word. Dei namar kata u ong haba mynnyngkong la don ka ktien. Therefore, he said, "In the beginning was the Word." U khlem ong haba mynnyngkong la don U Blei. He did not say that in the beginning there was God. Hynrei u ong haba mynnyngkong la don ka ktien. But in the beginning there was the Word. U kwah ban wanrah ïa ka nongrim jong ka jinglong Khristan. He wanted to base the doctrine of Christianity. Dei kata ha ka, lada phi leit ha kiwei pat ki jingmane niam. As we look to other believing, Ba phin da leit ha ki, phin da peit ki don ka jingleh ba ki leh na bynta ki blei jong ki. There are many things that they do for their gods and goddesses. Bad haba ki la dep leh ki wan phai noh. And after doing such things, they come back. Hynrei, But here, ha ka jinglong Khristan pat, in Christianity, lada phi leit ha ka jingïaseng duwai, if you are in the prayer meeting, la phi dei ha ki jingïaseng ïalap, or in the crusade meeting, la phi dei ki jingïaseng man ka sngi U Blei, or every Sunday meetings, la phi dei kino kino ki jaka, and all other meetings, ha ka jingshakri jong ki Khristan, in the fellowship of Christians, phin lap beit, kan don beit ka jingai ne ka jingsam ktien. There is always the sharing of the word. Kaei ka daw? Why? Kata ka dei ka nongrim jong ngi ki Khristan. Because that is the basic thing of Christianity. Dei namar kata u apostol Ïoannis u ong haba mynnyngkong la don ka ktien. Therefore, John wrote, "In the beginning was the Word." Kata ka ktien la don bad U Blei. And the Word was with God. Bad kata ka ktien dei U Blei. And the Word was God. U la batai shai ba U Blei dei uei, dei ka ktien. He explained very clearly that God was the Word. Ba kita ki nongpule kin ym kulmar. So that the readers will not have any confusion. Ha ka dkhot ba 14 u da pynskhem u ong ba kata ka ktien la wan long doh. And therefore he explained in verse 14 that the Word became flesh. Dei kata ka jingngeit ka jong ngi ki Khristan. And that is our basic doctrine. Ba ka ktien la wan long doh. That the Word became flesh. Bad haba u la wan long doh u shong lem bad ngi. And the Word dwelt among us. Dei namar kata hangne ka ktien jong U Trai ka ong. And therefore the Word of God says, Ba haba u Ïoannis u da thoh, when John wrote this gospel, u batai ruh kumno ba ki poi ban bud ïa U Jisu. He explained how the disciples followed Jesus. Bad u batai ruh ïa lade khlem da ai la ka kyrteng. He explained himself, never mentioning his name. Hynrei u ong hangne, u la don uta uba kyrteng u Andrew bad uta uwei pat u synran. And he said, "Andrew and the other disciple." Lada phi pule ïa kata ha ka dkhot kaba 35. If you read from verses 35. Bad u da batai ruh ha ka lynnong ba nyngkong dkhot hangto u da batai ba u ong ba ngi dei jingshisha ki synran jong u Ïoannis Nongpynbaptis. He explained that we are the disciples of John the Baptist. Hynrei namar ba u Ïoannis Pynbaptis u kren shaphang u Khrist. But because John explained about Christ, Ba u Ïoannis u pynbna shaphang u Jisu. And he declared about Jesus, Ki kylla long noh ki nongbud jong u Jisu. Therefore they became the disciples of Jesus. Bad kane kaei kaba ka pynlong ïa u Ïoannis ruh Nongpynbaptis. And therefore, even John the Baptist made him. U kren ïa kane ka bynta, um don ka jingmong haba u ïohi ba ki synran jong u ki la leit ban bud noh ïa u Jisu. Even John the Baptist was not hurt when his disciples went to Jesus. Dei kata ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 30 u ong ka dei ïa u ban man khraw, hynrei ïa nga ban man rit. And therefore, chapter 3, verse 30, it says that he will glorify and I will be humbled. U kren ïa kane ka bynta ba u Ïoannis Nongpynbaptis u ong ïa kane. John the Baptist spoke about this. U ong ai ba u Trai un man khraw, nga ngan man rit. That he may become great, that I become small. Um sngewmong namar kita ki synran ki jong u ki leit noh bad u Jisu. Because his disciples went and followed Jesus. Um sngewmong ïa kata. He was not okay with that. Hynrei u pynkhraw ïa u Trai, u ong ai nga ngan man rit. Yes, he said, "Let me be humbled, but let Christ be glorified." Bad phin da ïohi ruh u Ïoannis hangto, ha kato ka bynta, haba phin da pule ka dkhot kaba 38. And we read also from verses 38. La ha ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 38. 1:38. Hangne phin lap kane ka kyntien ba ong Rabbi. And it mentioned here Rabbi. Ne, haba ong Rabbi, namar kane kam dei ka kyntien ba hapoh, namar phin sngewthuh ruh ka focus jong u Ïoannis namar hangne u Ïoannis u la kynriah na Jerusalem namar ka don ka jingshah leh beiñ ïa ki Khristan, u la leit noh ban sah hapoh Ephesus, kaba kata ka Asia Minor ha kato ka por ba khot ne lane mynta ma ngi khot Turkey. When there was a persecution in Jerusalem, John left this place and he went to Ephesus, which is presently known as Turkey. Bad hapoh Ephesus kim sah tang ki Jiw, hynrei ki don kita kiba bun ki jaitbynriew ki ïa sah hangta. And in Ephesus, not only the Christians, but other people also were there. Dei namar kata haba u ong Rabbi, When he said Rabbi, when he mentioned Rabbi, u tip kane ka ktien kin ym sngewthuh kine ki briew ba pule. Yes, the people who were there will not be able to understand this meaning. U da translate ïa kata. And he translated this meaning. Phin da pule hangto, phin da ïohi hapoh bracket u da ong ka jingmut jong kata mut nonghikai. And he even translated it as the teacher. Lane ba ong ha kawei ka kyntien master. Or in other words, which says master. Lane u kynrad. Or the Lord. Kane ka dei kaei kaba u Ïoannis u translate hi da lade. This is why John translated this meaning. Te kata phi da pule ka Bible, phim donkam eh ba kiwei kin translate ka Bible, kan translate lade lade. Therefore, if you read the Bible, the Bible itself translates itself. Bad hangne la batai ïa kata. And here it explains. Bad hangne la batai ruh ba kumno kita ki nongbud ki la ïa bud noh ïa u Jisu. And how his disciples followed Jesus. Bad ngin ïa peit mynta pat ha kane ka lynnong kaba ar. And then we read now in chapter 2. Hangne u Ïoannis u da sdang ïa kumno ka jingshakri ka jong u Jisu. And now he started the way that Jesus served. U apostol Matthias bad Markos ki focus khamtam eh ïa ka ministry jong u Jisu hadien ka ar snem ka jingshakri jong u. Matthews and Mark, they focus after 2 years of Jesus' ministry. Bad u Lukas katba u ïoh ïa ka jingtip u lum lang bad u thoh ïa ka gospel. And even Luke wrote whatever he gathered the information. Hynrei u u Ïoannis u sdang naduh ka jingshakri kaba nyngkong, naduh ba kumno ba u jied ïa ki synran. But John started from the first miracle that Jesus did along with his disciples. Dei namar kata ha ka Gospel Ïoannis phin shem ba u Andrew, u hynmen jong u Petros, u la ïalam ïa u Petros u Jisu. And it mentioned here that it was Andrew who led Peter to Jesus. Ba ïoh phi long kulmar jingmut ba phi pule kiwei ki Gospel ki ong kumno. Maybe you'll be confused Jisu u khot por tang dohkha. in reading other Gospels. Hynrei nga kwah ban ong phi sngewthuh, u pynithuh ïa u Jisu um pat dei u synran Jisu, ba u la long u synran jong u Jisu, ka dei haba u Jisu u wan ban shong ha ka lieng ka jong u Petros. And Peter became a disciple of Jesus when Jesus sat on Peter's boat. Ka long kumjuh ruh ïa nga bad ïa phi, don ba la khot ïa ngi ha jingïaseng. Some of us maybe God call us when we are in the church. Kam mut ba ngi la wan sha ka jingïaseng, ka mut ngi la ithuh ïa u Jisu. Not just because we came to church, we know Jesus. Hynrei haba ngi ïashem ïa u marmet, hangta ngi sdang ban ithuh ïa u. But when we have this personal encounter with him, therefore we come to know Jesus. La pynithuh ïa u Petros lyngba u Andrew. Yes, Jesus or Peter was introduced through Andrew. Hynrei ka jingïashem ka jong u bad u Trai ka dei ha kata ka lieng, haba u ngiat sha ba kham jong u. But his encounter with Jesus is when Jesus was in his boat. Kine kiwei ki Gospel ki batai ïa kata, hynrei u Ïoannis u batai ïa ka jingsdang. Yes, the other Gospels explain other things, but here it started how Jesus started his ministry. Bad ha kane ka lynnong kaba ar. And in the second chapter, phin ïohi ha kane ka jaka, yes, we see here ba u Jisu u shah khot sha kane ka jingkhawai hapoh Kana Galilea. that Jesus was invited to the feast at Cana, Galilee. Bad Kana ka jingmut, Cana, which means ka jingkam kynti. Inheritance. Kaba mut lane ba phi, haba phi da leit, phi pynshong, phi ong syndon ngan shong nangne ïa ka nongrim ka jong nga ïa ka jingtrei. Which means that this is my base, this is my ground, my base. Yes. Kane ka dei ka bynta ka jingmut jong ka Kana. This is, which means Cana. Kam dei ka jingjia ryngkat ba u Jisu u leh kaei kaei ka kam ba ha kane ka jaka ba u shu leh. It is not a coincidence that Jesus started his ministry from Cana. Namar ka jingmut jong ka Kana hi kaba mut kata hi. Because Cana means that only. Ka jingmut ka jingbuh jong ka nongrim. Which means that it is the basic or the foundation of his ministry. Bad ha kane ka jaka la khot ïa u Jisu sha kane ka jingkhawai. And Jesus was invited to this feast. Kane ka jingkhawai kyntiew kurim kein. It is a wedding feast. Bad u Jisu u la leit kein. And Jesus were there. Kynmaw ha ki Jiw kim ju long ban leit sha ki ïing ïap briew. Jews, it is prohibited for to go to the burial place. Khamtam eh, lada ki dei ki nonghikai, lane ki dei ki Pharisi, ki lyngdoh bad kumta ter ter, kim ju leit sha ïing ïap briew. Especially those who are rabbi and also the Pharisees and Sadducees, even the elders. Kim long ban leit sha ïing ïap briew. They were not supposed to go to funeral. Kim long ban ktah ïa ka met. They cannot even touch the dead body. Dei kata kane, mynta ka sngi Balang nga dang kren ba u Jisu u leh ïa ka kam ba. Well, in Wednesday I was speaking about how Jesus did the miracle. Ba kata ka briew ba pang mih snam ka ktah ïa u Jisu. That the woman who was bleeding, Jesus, the woman touched her, touched him. And that is also unclean for the Jews. Ym tang kata, ka dei ruh ïa u nonghikai ba um ju dei ban ktah ïa ka met ïap. And even the rabbi is prohibited to touch the dead body. Hynrei u Jisu u ktah ïa ka met ka jong kane ka khynnah kaba 12 snem kaba la ïap. But Jesus touched the body of this dead girl who was 12 years old. Namar une u bakhuid u ktah ïa ka bamkhuid, kane ka bamkhuid ka kylla long bakhuid. And the holiness of Jesus touched the dead body and it became whole. Ka ktien jong U Blei ka ong. The word of God says. Hangne u Jisu la khot bad ki synran ki jong u. Yes, Jesus was invited with his disciples. Bad ki la ïaleit sha kane ka jingkhawai kein. And they went to this feast. Bad ka Baibl ka batai hangne. And the Bible explained. Ba haba u Jisu u la leit ha ka dkhot kaba lai ka ong. And the third verse said, Ka don ka jingjia ha kane ka ïing. That there was something that happened in this house. Ha kane ka jingkhawai. In this wedding feast. Namar hangne ka la pyntip hangne da ka kmie ka jong u Jisu. Because the mother of Jesus informed something. Ba kim don waiñ shuh. That the wine ran over. Bad ka kitab Ecclesiastes, na kitab Jingstad Ecclesiastes. If you look also from the book of Ecclesiastes, Ha ka lynnong kaba 10 dkhot ba 19. Chapter 10, verse 19. Ka ong ka waiñ ka wanrah ïa ka jingkmen ha ka jingkhawai. That wine brings joy in the feast. Haba nga kren ïa ka waiñ hangne kam dei ka kiad. When I speak about wine, I'm not speaking about alcohol. Hynrei hangne dei ka waiñ ka mut ka waiñ umsoh. When I speak, this is a juice, wine juice. Bad ki briew ki ju dih na kata ka, sha kiti ki jaka ngan ong kumba ngi shane sha dih sha saw sha thei kim ju dih, kim ju mlien eh ïa ka ban dih ïa ka sha. Ha kito ki por, hooid, ha kane ka por mynta ki dih ïa ka sha, hynrei ha ka por mynshuwa Ka jingdonkam jong ki ka dei eh ka waiñ naduh por mynstep. As we drink red tea here, there in Israel they drink this wine. Ba ha ka por mynstep ki shim tang kato ka kpu ba tyrkhong, ki ïa wieh ïa ha kata hapoh ka waiñ ban bam ba kin leit noh. But in the morning they used to dip this bread in the wine and they eat, and that's over for their breakfast. Bad ha ka por mynsngi ne ha ka por bam ja miet, kane ka waiñ ka dei ba donkam eh ïa ki. And even in the lunch and also in the dinner and the supper, wine is very important for them. Khamtam eh ha ka por ban khawai keiñ. Especially during the feast. Ka waiñ ki ju ïasam beit. They have to distribute the wine. Nga lah ban ong ïa phi ka long thik kum ka umsoh ha kum kane ka por mynta ba ngi ju ai. Similarly, like the drinks that we drink today, like the juices and all. Ym long eh kumba long ma ngi. Not like us. Lada shit katba shit ruh. No matter how hot it is, Lada don wan kai sha ïing. If somebody comes to our house, Ngi wanrah shuh shuh da ka sha khluit ban ai ïa ki briew. We give them a hot tea. Dei ne ym dei ne? Is it so? Ka shit katba shit ruh. No matter how hot the weather is, Ngi wanrah sdang da ka sha khluit. We bring to them the hot tea. Bad ita iba mut ban dih. And the person who's supposed to drink I ap lano ynda i thah. Have to wait till the tea is cold. Ka dei ne ym dei ne? Hangne hangi ngi kylli shuwa ka sha khluit. We bring hot tea to our guests. Lada ka shit katno katno kum mynta. No matter how hot it is, we bring hot tea to our guests. Kata ka dei ka rukom jong ngi. That is our tradition. Hynrei ha ka jong ki. But in the tradition of Jews, Ka dei ïa ki ban wanrah ka waiñ. They bring wine to the guests. Ha kita ki khra ba la shna kyrpang ki buh kita ki waiñ kiba pyndei thah, kita ki khra khyndew. Especially in the jar, they bring the wine. Bad ka long dei thah to ka por ki dih ka pynpyngngad ïa ki. And, you know, when they keep this wine in the jar, it becomes cool. Bad phin kynmaw ruh, haba phin da leit bam doh hapoh KFC ei. And if you remember, if you go to KFC, Nga ngeit ba bun na phi phi la ju leit hi. I believe that all of us have gone to KFC. Ïoh don kiba pat ju leit sa leit noh ka don na Shillong. If you have not gone, just go and visit. Bam doh syiar. To eat chicken. Barabor phin bam da ka doh mynsoh long kwah hi te u soh. No matter how you eat this chicken, you always want to have that juice. Ma katba dang dih dang lah te ban bam kane ka doh ruh. Because as you drink, you'll be able to eat more of the flesh. Ym dei ba dih kiad kein. Not drinking alcohol. Ki nongdih kiad, nga kynmaw mynta dang khynnah nga leit bylla. I remember when I was young, when I was a laborer. Uta kontraktor shi sait jaiñ shi siew pisa to shi leh lam restaurant kein. My boss used to bring, you know, during, even in Saturdays, before giving the fees. Nga kynmaw hapoh Polo dang don to ka Green Hill Restaurant, ngam tip katno ngut phi ïa kynmaw. I remember in Polo there was a restaurant, Green Hill. Ba da la rung nga te ngam dih. I never drink when I enter. Kito ki la ïa pan kiad. And all of them, you know, they asked to serve alcohol. Ki la wanrah jingbam, ka doh, shaw ei ei. They brought, you know, chow and meat and all. Nga te phi ngam kren ïa ki. I'm not talking to them. Ki dih khyndiat ki bun dia. They drank a little and they, you know, they were just speaking. Kumba kin sah miet noh hangto restaurant. As if they're gonna stay there for the whole night. Nga te nga peit beit to ka doh bad shaw bam lut. I was just looking at the chow and the meat to finish it off. Bam beit. I just had it all. Namar ki ong bam seh bam. Because they said, "You eat now, come on." Nga lyngngoh ki ïa pan katto ki ym ïa bam pat. They asked so much, but they ate just little. Ki shu bang kato ka dih. Because they enjoyed the drinking. Hynrei nga te nga bang ka bam. But I enjoyed the eating. Bad ki ong kata hadien hadien um ju ïalam shuh re. And later on, they never invited me. Namar nga bam lut. Because I ate all the meat. Ba nga ong nga dang shongkai, ai noh bai bylla jong nga, ngan leit noh. And I said, "You stay there, you give me my fees." Ki don ba bun ba ki leh kata ngam tip mynta ki long na kumba. I don't know how they doing now. Bad ha, nga shu kynmaw ba ha kito ki por wat da phi ïoh ha sngewtynnat ban dih bad ka umsoh da bam doh. It is, you know, it is very pleasant to have meat and also with the drink. Bad ha ki Jiw ki ju ai beit ïa ka waiñ. And in the Jewish tradition, they always gave the wine. Ym dei kum ma ngi ba bam da ka ja. Not as we ate the rice. Da khie mynstep. In the morning, ngi bam ja. As we wake up, we eat rice. Ngi ong dih sha, hynrei ngi bam ja. We say, drink tea, but breakfast, but we eat rice. Por mynsngi ngi bam ja. Even in the noontime, we eat rice. Ha ka por janmiet ngi bam ja. And even in the evening, we eat rice. Ha ka por mynmiet ngi bam ja. And even in the night, we eat rice. Ki don ba khie thiah shiteng miet ruh bam ja. And some of them also, they wake up in the night time, they eat rice. Nga tip ha ka jaitbynriew jong ngi ym dei ban don breakfast, ym dei ban don mo ong sha step, ja sngi, ja miet. Ba dei ka ja beit te jong ngi. We should not give names like breakfast, dinner and all, or lunch. It is better to just say we eat rice. Namar balei, kumto sien i khun jong nga ngi ïa leit kai sha Sohra. I remember my daughter, we went to Cherrapunji. Ngi ïa thied u khoi. Nga ngeit bun na phi phi tip khoi. Kano phi tip khoi? We had this cookie, no, like khoi, yeah, yeah. Ka khun ba heh jong nga. My eldest daughter. Ka ong, ai lem seh kato ka rice ball. And she said, "Give me the rice ball." Nga ong, rice ball. Wei ta. And I was surprised. I was shocked. "What is that?" I was asking her. U khoi. She said, "You know that khoi." I shim na kyrteng phareng na. And she spoke, you know, she mentioned with an English name. Phi tip ka da bang sha ta da ba ba namar kyrteng phareng. U khoi. And it tasted so good because she has given an English name for that thing. Namar ngi te ngi khot beit khoi, nga ong ngi shi khot khoi khun, ngim shi khot rice ball. Yeah, we call it khoi, not rice ball. But hangne ka ktien ka jong U Trai ka ong. And the word of God here speaks. Haba ki don ka jingkhawai. When there was a feast, ki ju ïasam ïa kata ka waiñ. Yes, they used to distribute wine. Bad ki Jiw ki ju khawai ym dei shi sngi, ka shim ïa ki lai sngi, saw sngi, don, ki don haduh kumba hynriew sngi, ki don beit kata ka jingkhawai. It is a tradition of the Jews that they don't celebrate just one day or two days, but sometimes a week for the feast. Ki ïa khawai kumta. Especially for the wedding feast. Hynrei ha ngi te ngam long kumta. And for us, we are not like them. Lada ba bun na phi, lada phi la ïoh, phi la dep ïa ka jingkyntiew kurim. If some of you have, you know, wedded, have been wedded, phin kynmaw ïa kito ka sngi. You will remember your wedding day. Kumno ka la kut ym tip hi ruh. How it ended, you just don't realize about it. Ngam tip phi la ot cake ne em. And I don't know how you have cut the cake or not. Phi dang kynmaw ne em ïa ka jingbang jong uto u cake, tip bang ne em, bang ne em. You still remember the taste of the cake? Kano phi la, ngam ong phi la dep ïathoh ba bun hangne, hynrei phi la dep ïoh ïa ka jingkyntiew kurim. Kano? Okay. Tang don barak ti ne. How many of you have been wedded? Please raise your hand. Kiba la ïathoh. Mo, ha ka sngi ïathoh. Mo, phi la pynkhreh dress ïa ei, kano ngut? That you've been, some of them, yeah. Phi nang kynmaw ba kato ka sngi, em? If you remember your wedding day, ka shu long ba ka sngi ba shu ïamareh. It's just like, you know, you're always in a rush. Phim sngewthuh ka por ka leit kumno. Because you don't understand how time passes by. Phi tip nga kren kumno lyngba experience. Because I'm speaking out of experience. I pastor ruh la experience ïa kata. I also experience. Ngi la experience, ngi batai ïa phi. We have experience, that's why we are explaining to you. Bad nga sngew da ïathoh at least ar sngi te dei ban don phi ka por. We should have, you know, had this feast at least for two days. At least mynta phi nga ïohi hooid ka don ka jingshondur shuwa sngi ïathoh bad hadien ïathoh. Now it's a bit different because there's a post-wedding, pre-wedding, and also the wedding day. Ngi mynshuwa ym ju don ei ei ruh em. In our time, there's nothing like that. Khamtam la ïoh sa u pastor ba kren jrong. And sometimes we, you know, have pastors who speak so long. Phi tip por ba ïathoh ma nga uto u pastor u kren jrong ïa nga kum ma nga ngam dei pastor. Nga ruh dei pastor. Hynrei ma u ta ka sngi u shim kabu. Nga la leh, la biang ne kato te kren. And during my wedding day, that pastor spoke so long and I was so frustrated. I gave him some sign, but he never responded. Namar balei nga tu sngi ngam long balei ei ruh em. Because I was, you know, I was just like a layman sitting there. U kren lai kynta ei, mo pastor. Yeah, I think around 3 hours. Lai kynta ei u kren. Kum ma ngam tip ei ruh em. 3 hours he spoke in my wedding day as if I don't know anything. Nga jan ong, nga dei pastor, nga tip ba. I thought of saying that I'm also a pastor, I know what you're talking. Dei mano, nga pynïathoh ma nga ïa u. Because I was the one who gave him the wedding. Ha ka sngi ba ïathoh ma u nga kren tang shi kynta la dep. When he was wedded, I spoke only 1 hour. Ka jingïaseng la kut, shi kynta. And the whole church finished the service only 1 hour. Ngam tip balei u leh kput ïa nga sngi ïathoh nga pat u kren hangne. I don't know what type of revenge he took to me. For 3 hours, the meeting. Da poi sha ïing la dum janmiet. And when I reached home, it was already dark. Shondur ot cake ngam sngewthuh shuh shuh kata lei. How to take the photograph and how not to cut the cake, man. Ish. Bad ngi sngew ka. Nga sngew kham biang ki jingkren pastor Mate. Okay. Bad ka por ka kyrkieh than. And time just flies so fast. Ha kato ka sngi. That day. Hynrei ha ki Jiw kam long kumta. But in the Jewish tradition, it was not like that. Ki kham ïaid suki, ba ki kham ïoh ban ïakren, ban serve ruh ïa ki briew ba wan. They did it in a very slow way that they be able to talk and converse and have a nice time. Phi tip para pastor bun sien ngi sa ïakren. And as pastors, we used to say this. Da don ba khot ïa ngi ba ïathoh da. That when we go to the wedding feast, La khot lang ïa i kurim jong ngi ruh. Our wives also have been invited. Ngi bunsien ngi shu ong ïa ki. But we always say to them, Khreh tang malu mala, la man shong shiteng kynta la wan phai te. He said, "Don't, you know, dress up so well because only half an hour we are gonna come back together." Ngin shu leit, ngin shu bam bad wan noh. We go and have food and come back. Ki khreh phi tip kumno sah te. Okay. Sometimes they dress as if they're gonna stay there forever. Ngi ap sah. We wait for them. Ki ju pat dep. They will not finish. Nga lei nga shu ong lada ba shisha lei dei phong beit tang sut ka suk ka bam. Nga stick. I feel like if I go to a wedding feast, I will with my track pants. Mo kham suk ka bam ïa. Because when I eat, you know, there will be no, you know, no problem. Ym donkam ban pynlus belt ïa i khyndiat da bam. Come to loosen our belts, huh? Hei, nga peit ki khreh slem ma. But they dress so long. Leit bam tang shiteng kynta la wan phai. It's only for a half hour program. Sa bunsien ma ngi ruh da poi. Many of us sometimes, all the time. Man, te pastor la ong man ka por, la pyrkhat. Phi tip, teng teng da leit lei ki bun jingbam don shuh namar ngi leit hadien 10 baje te phi. Because we used to go very late to the wedding feast. Hadien 10 baje ba plie kiti ki nongïathoh ruh, phi tip mas ma ngi la ithuh pat la pusep kine. Because when we enter to the wedding feast, the host will always sweat when we enter. Namar kim don ei ei shuh. Because most of the food has been Nga kynmaw ka don kawei ba ngi leit lang bad pastor, ngi leit lang ma ngi. Yes, well, there was one wedding feast we went. Don wan tyrwa coffee ïa ngi. They said, "Pastor, you gonna have coffee?" Ngi ong, "Hooid." Oh yeah, we say, "Yeah, yeah." Ngi shong shiteng kynta tang ka um ruh kam poi. We sat for half an hour, no, even not the water was given to us. Ïa ngi la sngewthuh ïa bam jan noh la shibit ka jar ïa don shuh. We understood that the coffee is over. So we said, "Yeah, come on, let's go and have our dinner." Bad namar balei nga sngewthuh itu i nongtyrwa ruh tip khlem pynïadien shuh. And the one who, you know, who gave us, yeah, who tell us to have coffee, yeah, you know that it's finished. Bad sngewthuh ba la lut. We understand it's over. Ba bam jan noh. That's why it's better for us to have dinner. Bad bunsien ha ki jingkhawai lada ym don bam. And many times when there is no food in the feast, ki guest ki dang bun, when the guests are many, kata ka ïing ka long lehraiñ bha. And the family will be embarrassed. Ka long kaei kaei kaba jingïathuhkhana ka bym kut shuh. It will be like a long story that will never end. Kan ym kut tang ha kata ka sngi ba ong nga la lut ym don ei ei. It will not end only in that day, but it will continue from there on. Namar baroh ki briew ba wan lada kim ïoh ban bam ne kim ïoh ïa kata kaei kaba phi dei ban pynkhreh em, ki lah ban ïathuhkhana hadien ruh. Because when the guests are not satisfied, they will have their own stories. Ïoh ki lah tang te kin ong shim noh na tu present ruh. Sometimes they feel that they will take back even the present they gave that day. Because, you know, the food and the present. Okay, but hangne ngi ïohi. Here we see ba ka kmie ka jong U Jisu ka ong that the mother of Jesus said, kim don jingkmen shuh. There is no joy in this house. Namar ym don waiñ. Because the wine is over. Waiñ thew jingkmen. Wine speaks about joy. Bad ki ong, ba kane ka kmie ka ong, kine kim don jingkmen shuh. And the mother of Jesus said, "There was no joy. There is no joy anymore in this house." Ngam tip ha ka jingim jong nga bad jong phi ruh. I don't know what about your life. Ïoh ngim don jingkmen shuh ne. Maybe there is no joy left in us. Ngi la sdang ïa kiei kiei baroh da ka jingkmen. We have started with joy. Ïoh mynta pat ngi don, ban ong ym don jingkmen. But now we are left with nothing. Ym don ei ei shuh jingkmen. Nothing left with us. There's no more joy. Ngi sngew ba ka jingim jong ngi ka long ba lehnohei noh. We feel that our life is over. Ha ka longïing jong ngi ngim ïohi don ka jingkmen. In our family, there is sickness. Ym don jingkmen, ym don, don tang ki jingeh, ki jingïaleh, kiba har rukom ha ki longïing. There is no joy, only strife and, you know, problems. Hapdeng shi kurim bun sien bun tang ka jingïania. Even the wives and the husband are, they're always fighting among them. Ka jingkmen kam don shuh. There's no joy in them. Kumba ka long kane ka ïing, ym don jingkmen. Just like this house, there's no joy. Ym don jingkmen. There was no joy left. Namar ym don waiñ shuh. Because there was no wine. Ïoh don ha ka jingim jong nga bad jong phi ruh. Maybe in your life also. Te teng ki don ki briew ki pyni shabar ba ngi kmen eh. You show to the world that you are joyful. Phi hap ban rkhie. You speak and you laugh. Khamtam ngi im ha ka pyrthei camera. Because we live in a world which is not original. Ngi im ha ka pyrthei kiba don ha ka camera, bad hangne camera bun sien lada shon dur, ki ong lypa ki shon dur, Ricky se. Because we live in a time, in a place where we face the camera. Bad kito ki nongshon dur ki ong Ricky. Because the one who clicks the picture will always see the smile. Bad shisien ka sngi nga kynmaw mane. There was an incident that I remember. Ba itai i nongshon dur i ong Ricky. That the photographer said, "Smile." Itai i ong Ricky. The person didn't smile. Ba itai i ong Ricky se, itynnad ka dur. And the photographer said, "Please smile, it will look nice in the picture." I ong ngam Ricky re. He said, "I will not smile." I ong em, lada phim Ricky ngam shon dur. He said, "If you don't smile, I will not click this picture." Te i ong to ngan Ricky. And he said, "Okay, let me smile." Mar shu Ricky. And when he smiled, uta u nongshon dur, and the photographer, u kyllon ha madan. He fell onto the ground. Namar ba u Ricky. Because the person laughed. Balei? Why? Namar uta u nongshah shon dur. Because the person who was supposed to be clicked, mar shu Ricky um don bniat te phi na khmat. Because he had no teeth. Uta u nongshon dur um lah shuh ban shon dur, u la shu Ricky. Therefore, the photographer, he was, you know, he laughed and laughed because of the person having no teeth. Dei kata teng teng ngi ïa Ricky, hynrei ïoh ba ngim don te jingshisha ka jingkmen. Yes, we laugh, but maybe there's no real joy in us. Bad nga ngeit bun ma phi phi wan ha kane ka janmiet phi la ïoh jingkmen lypa, nga la ïohi phi la Ricky bun namar Pastor Bantei. I know many of you here tonight, you are filled with joy because of Pastor. Bad ka ktien jong U Trai ka ong ba hangne kim don jingkmen. And the word of God said, "There is no joy in this house." Namar kim don waiñ. Because there was no wine left. Lada don waiñ, don jingkmen. There was no wine, there is no joy. Bad ka kmie jong U Jisu. And the mother of Jesus, ka wan. She came to this place. Sha U Jisu. She came to Jesus. Ka dei ka kmie jong U Jisu. And it is Jesus' mother. Hynrei ka sngewthuh ba ka hap ban pynrit ha U Jisu. And she understood that she should humble before Jesus. Bad ka sngewthuh ïa kane kawei. And she understood this thing. Ka jingkmen kaba khraw ba ngin ïoh. That the greater joy that this family should have. Ne ka tyllong jong ka jingkmen. And the source of that joy u dei U Jisu. Is Jesus himself. Dei kata ka wan sha U Jisu. Therefore, she came to Jesus. Ka ong, Jisu. And she said, "Jesus." Kine kim don jingkmen shuh. This people, this house had no joy. Hynrei me, me lah ban wanrah ïa ka jingkmen namar me dei ma me u tyllong jong ka jingkmen. But I believe you can bring that joy to this family because you are the source of joy. Ka long kumjuh ruh ha nga bad ïa phi. Same with us. Lada ngim don U Jisu. If we don't have Jesus, ngim don jingkmen. We don't have joy. Ba dei ma u te u tyllong jong ka jingkmen. Because he is a source of joy. Ma ka jingkmen jong ka pyrthei. Because the joy of this world, ka kut noh. It finishes over. Kam sah duh re. It doesn't stay long. Kano kano ka jingkhawai ka long namar ka shi sngi ar sngi bad ka kut noh. A feast of this world will last for 2, 3 days and it'll be over. Ki festival ki kut noh. Any festival will be over. Kiei kiei jong ka jingkmen hapoh ka pyrthei ka kut noh. All the things of the world will end. Phi lah ban leh kmen mynta ka sngi phi dang ïoh thied kali thymmai. You may be happy because you bought a new car. Phim dang ïoh thiah ha kata ka miet namar nong step kali thymmai. Maybe you will not be able to sleep because you have a new car. Hynrei hadien shi taïew kata ka kali ka la rim bad ka jingkmen kam don shuh ha phi. But after a week, this car becomes an old car to you. Te phi lah ban leh kmen namar nga ïoh ïa ka kam. Yes, you will be joyful when you have the job. Hynrei ka por phim kmen shuh ha kata ka kam, phi sdang ban thnum ïa kata ka kam. But later on, you don't have this joy and you start to grumble with this work. Phi leh kmen namar ba nga pass ïa ka exam. You may be joyful because you have a pass in the exam. Hynrei hadien ar taïew phi hap ban rung biang sha ka jingpule ba kata ka jingkmen jong ka jingpass ka la kut namar ka sa don biang sa kawei ka exam. And another 2 weeks more, you have to join again another class and then you started to grumble again. Kaba mut kaei kaei ka jingkmen jong kane ka pyrthei. And anything, the joy of this world Phi tip, ka kut noh. Does not last forever. Te u briew ba marwei u pyrkhat lada nga shongkha nga sa kmen. Sometimes a man thinks that if I'm wedded, I'll be happy. Hynrei ynda u la shongkha hooid shi bnai ar bnai ka kmen palat. Yes, he'll be happy for a month or two. Shi snem dang kmen. Maybe for a year. La sdang ïoh khun. But after having baby, la sdang kulmar khlieh. Then the joy is left over. Namar balei, da kwah ban thiah. Because when you want to sleep, i khun i khie. The baby wakes up. Bad ha ka por ba phi ong khun khie noh. But when you say, "Baby, please wake up," i kwah ban thiah. The baby wants to sleep. I ïam khlem por. The baby cries without time. Phi da leit sha ka jingïaseng. And when you go to church, phi la riam tip top bha. And you have dressed yourself so well. Khamtam ki longkmie phi la riam bha. Especially you ladies. Kum klet Huggies jong i khun. You left the baby's Huggies at home. I la pynkylla jingsim jong phi Huggies. And your dress become a Huggies. Hangta la kulmar, ka jingkmen la duh noh. Therefore, your joy is finished. Nyngkong te ngi kmen ba nga ïoh khun. You're not joyful because of this baby. Hadien hadien phi tip, kata ka jingkmen ka kut noh. Yes, later on, your joy is Jingkmen na ka pyrthei phi da peit ka kut noh. Any joy of this world will finish sooner or later. Jingkmen kaba U Trai u ai ïa ngi. But the joy that the Lord gives to us, Ong phi ka ai ka bor ïa ngi ba ngin kmen haduh kata ka sngi ba ngin kynduh, ba ngin ïashem ïa U Trai bad shaduh. It gives us that joy till the day of Jesus coming. Amen. Amen. Ka jingkmen jong kane ka pyrthei phi tip ngi lah ban pynkhreh ka sngi jong ka jingkmen. Yes, we will try to do something to make ourselves happy. Kane ka ïing ka don ka jingkhawai, ka don ka jingkmen. Yes, this family has this feast. Hynrei ki khlem poi pyrkhat ba ka waiñ kan lut noh. But they never thought that the wine will run over. Bad hangne ka ktien ka jong U Trai ka ong. And the Bible says, Ka ong haba la khot ïa U Jisu sha kata ka ïing jingkhawai. When Jesus was invited to this feast, Ka khlem ong ba U Jisu la dih waiñ, ym pat dih ne, te ki synran jong u la dih ne. The Bible never mentioned that Jesus had the wine or his disciples had the wine. No, we never. Hynrei ka shu thoh ba direct dkhot ba 3, la lut waiñ. And the verse 3, it says that the wine is over. Shu pyrkhat phi, phi rung ha kano kano ka ïing khawai. Just imagine that you go to the house that you are expected to have something. Hangta mar shu poi ka la lut, phin sngew kumno? When you enter that house, immediately they say it's over. The food is over. Phi dei u kpa ne lane ka kmie. Maybe if you are a father or a mother, Phi wan na ka jingtrei phi la thngan bha. You are hungry when you come from your work. Haba phi rung ha ka ïing sha ja phi peit ki khiew ki thylli ym don ei. And when you enter the kitchen and see that there's no food left for you. Phi la expect ba kan don ka ja, kan don ka jingbam. Because you expect that there will be food left for you. Hynrei ym don ei, phi sngew kumno kata ka por? But everything is over. What will you feel? Ngan ong phi ka don, ka wan ka jingbitar ha kata ka por. Yes, you will be, you know, frustrated. Bad U Jisu hangne mar shu rung ka kmie ka wan ong la lut waiñ. And the mother came to Jesus and said, "The wine is over." La lut. It's over. Bad dei namar kata U Jisu u ong kumne dkhot ba 4. And Jesus said in verse 4, Nga donkam aïu bad pha, ko ka briew? What is there that I have to do with you, O woman? Jingkhor ktien Jisu. Jesus was very rude. La thngan palat ne balei ne? I don't know, maybe he is hungry or I don't know. Namar ka kmie ka wan. Because his mother came. Hynrei U Jisu u ong. And Jesus said, Nga donkam aïu? What have I to do with you? Nga donkam aïu te bad kane ka jinglut waiñ ha kane ka ïing? What have I to do with you, with this wine, with this family? Nga don aïu ïa kaba ngan leh bad kane ka crisis kaba kane ka ïing ka don? What will I have to do with the crisis of this family? Ngam don bynta ei ei mo nga. I have no hand to, no role to play. Balei phi ruh phi khuslai kane? Why are you also so, you know, so worried about this family? Kam dei ka ïing ka jong phi, balei phi khuslai? This is not your family. Why do you worry? U Jisu u kren ïa kata hangne. Jesus spoke about this. Kane ka dei ka jingkhuslai jong kane ka ïing. It is the worry of this house. Ki khlem lah ban pynbiang, te ngan leh aïu? It is the problem of this house. It's not mine. Bad kane ka ktien ngan ong ïa phi. And the word of God says, Ba kane ka kmie haba ka la kren. And when this mother spoke, U ong bad U Jisu u ong ka por jong nga kam pat poi. Because he said, "My time has not yet come." Namar U Jisu u sngewthuh mynta nga dang shu ïoh ïa ki synran, kam pat dei ïa nga ka por ba ngan leh ei ei. Because Jesus just had his disciples and his time had not yet come. U ong ka por jong nga kam pat dei. Because my time had not yet come, he said. Hynrei phi la wan dawa shuwa jong ka por. But you come here just before the time. Ba phi ong ba la lut waiñ, ngan leh aïu? Why do you come and tell me that there's no wine? Nga lah ban leh aïu ïa kata? What will have I to do with this family? Hynrei ka ktien ka jong U Trai ka ong dkhot ba 5. And the verse 5 says, Ka kmie ka jong U Jisu ka la ong. And Mary said, Sha kita ki shakri kiba don hangta. And to the servants who were there, Leh ïa kiei kiei kiba un ong ïa phi ban leh keiñ. She said, "Just do it whatever Jesus said to you." Ka khlem sngap ïa kaei kaba U Trai u kren. She never listened to what Jesus said. Hynrei ka ngeit ba U Trai u don ban leh ei ei. But she believed that Jesus will do something. Wat lada kam dei ka ïing jong ka. Even though it is not their house. Hynrei ka sngewthuh ba ong U Trai u don ban leh ei ei. And she understood that Jesus will do something in the house. Ki shakri ki jong U Blei. As servants of God, Kum ki Khristan, as Christians, ngim lah ban shu shong kli kti lada kam don ka jingeh ha ka ïing ka jong ngi. We cannot just sit folded hands if there is nothing in our house. Kam don jingeh ei ei bad ngi. What is there to do with me? Khun jong para marjan te ba die drok. There is a neighbor, a son who is an addict. Para marjan te die kiad. Or there is a neighbor who is an addict. Ki thied te ki ïa pait ïa pra ka ïing. Or our neighbor is having a problem. Ki te ngim donkam re. It is not our duty, our responsibility. Ka dei ka kam ba ngin leh ei ei na bynta jong ki. It is not us to do something for them. Ngim shym shong beit ha ïing la biang, ngim shym duwai la biang. Let us just sit in our house with folded hands, it's over. Let us just pray and it's over. Kam dei ka kamram jong ngi na bynta jong ki. It is not our duty to do anything. Kam dei ka kamram jong ngi. It is not our duty. Ngi kum ki Khristan ngi kwah ban shu shong beit ha jong, kam dei na bynta jong ngi. As Christians, we just think that it is not our duty to do something. Hynrei kaba ma ïoh ka pasian ïoh ka rung ha ka ïing jong ngi pat. But it is dangerous that at such a thing that will come into your house. Lada ngi ngim kloi noh ban ïeng ban ïasaid ha khmat jong U Trai. If we are not fast enough to pray and to intercede. Ha ka kitab Ezekiel ka ong, nga wad ïa uto u briew ban ïeng ha ka jaka ba hapdeng. Ezekiel said, "Who will stand in the gap?" U ong, Trai, ngam shem. And the Lord said, "I found none." Kata ka dei kaba ma ïoh ym shem ïa nga ban ïa phi ruh ba ïeng hapdeng ne. That will be a dangerous thing if God finds no one to stand in the gap. Namar mynta ki dei ki por bunsien ngi pyrkhat tang ïa lade, ngan ong ïa phi. Because many times we think only for ourselves. Na bynta ka ïing jong lade. Only for our family. Na bynta ki khun jong lade. Only for our children. Hynrei hato phi pyrkhat ïa ki marjan? Do you think for your neighbor? Phi pyrkhat na bynta ka shnong ka dong ba phi wan? Do you think for your community? Phi pyrkhat mo na bynta ka ri bad ka jylla ka jong phi? Do you think for your land, for your public? Ïa phi lei ïa ngi. Why? It is not our duty. U Jisu hangne u ong. Jesus said, Pha donkam aïu ko ka briew bad nga? What do you have to do with me? Kane ngam don ei ei bad nga. There's nothing that I will do with this family. Haba nga peit pat ïa ka Mary hangne. But when I look at Mary, I see this thing. Ka shem ïa ka jingeh kumba ka dei ka jingeh jong lade. She took the responsibility of this family to her herself. Bad ka sngewthuh da lade kam lah ban leh ei ei. And she knew that she cannot do anything. Kam lah ban ai waiñ ïa kane ka ïing. She cannot give the wine to this family. Kane ka dei ka jingshisha, ym don mano mano ba lah ban ai jingkmen ïa phi. This is the real thing. The real fact is that we cannot give anything to anyone. Hynrei dei tang U Trai ban ai. But it's only God who can give. Hynrei kawei pat ngi lah ban ai. The only thing that we can give. Ngi lah ban ïalam ïa ki sha U Trai. The only thing that we can do is bring them to Christ. Ba ngin introduce ïa U Trai ha ka jingim jong ki. That we will tell them about Jesus. Kata ngi lah. That's the only thing we can do. Hynrei ban pynkmen dei tang U Trai. The joy, it's only the Lord who can give. Hynrei ba bun sien ma ngi. But many times, wat ïa kata kaba ngi dei ban leh ruh ngim leh re kata. But many times the things that we're supposed to do, we don't do it. Namar balei? Why? Ngi sngewbiang ha lade. Because we are content only to ourselves. Lada ngi la sngewbiang tang ha lade. If we are content only to ourselves, kata ka long kaba ma palat. It is a dangerous thing. Bad kane ka dei ka imlang kaba sahlang kaba ngi sah mynta. And the community and the surroundings that we are living in now, ka dei kaba pyrkhat tang ïa lade. They think only for themselves. Nga peit ka Mary hangne. When I look at Mary, ka da wan ban ud ha khmat jong U Jisu. She came and complained about this thing to Jesus. Nga don ka jingkylli, phi la ju ud mo na bynta kiwei ha U Trai ha ki jingduwai ki jong phi? Have you come to Jesus with these complaints? Phi ïohi ïa u marjan jot, phi la ju duwai mo na bynta jong ki ha khmat U Trai? When you see your neighbor, you know, he is abused or an addict, do you come and tell to Jesus? Ne phi ong, nga long ban leit duwai na bynta jong phi? Or do you say that, "Can I pray for you?" Nga ong phi, shuwa ba phin ong sdang ban duwai shuwa ka barit. Namar ka Mary hangne ka kham leit pan jingbit shuwa na ka ïing. Hynrei ka sngewthuh ïa ka jingeh jong ka ïing. Before you pray to them, you pray first to Jesus. Ba ka leit ban ud sha U Jisu. She went and told about this matter to Jesus. Ba ong, Jisu, kane ka ïing ym don waiñ shuh, ym don jingkmen ha kane ka ïing. And told Jesus, "There is no wine, there's no joy in this house." Phi ba bun bah ha ngi ym don jingkmen. There are many of us who does not have this joy. Ba bun bah ki hap ban dih dawai ïoh thiah shuwa ban kin thiah. Many of us have to drink a sleeping pill before we sleep. Ba bun bah ki ïaid lang bad ka depression, ngan ong ïa phi. Many have this depression. Anxiety bad kumta ter ter ki kyrteng jingpang kiba bun mynta ki don. Anxiety and other problems, other diseases. Ka daw balei ba bun palat ki jingeh bad kata ka pynduh ïa ka jingkmen ka jong ki. It's all because there are so much problems in lives. La la ka jong ka jingeh. Different problems, different people. Ki khynnah dang, nga lyngngoh, khynnah ba dang 7-8 snem la hap ban leit, ngan ong ïa phi, sha u psychiatrist ban sngewthuh, ban ïoh ïa ka jingsumar. And I even wonder, even little children also have this disease. Ki ïaleit. They go to doctor. Kim don jingkmen. They don't have joy. Kata ka dei ka imlang ka sahlang ba mynta nga ma phi ngi im. This is the community that we are living in. Kaba mut kim don waiñ shuh. They don't have this wine. Bad ka waiñ ka Baibl ka thew ruh ïa U Jisu. And wine also speaks about Jesus. Dei namar kata kane ka dei ka jutang kaba thymmai, u ong. Because this is the new covenant, he said. Kata ka khuri kaba thew ïa U Jisu. And this cup is the new covenant that speaks about Jesus. Ba bun kim don Jisu. Many, they don't have Ba bun ki ïing kim don Jisu. Many families doesn't have Jesus. Dei namar kata. That is the reason. Ka jingkmen ka la kynriah na ka ïing ka jong ki. The joy has left their family. Peit ïoh ha nga ka jingim jong nga bad jong phi ruh ïoh ka jingkmen ka la kynriah ne. You look to yourself, maybe that joy has left you. Phi ju pyni na bar ba nga kmen. You just show to the world that you are happy. Hynrei da shisha phim kmen. But there is no joy in you. Phi ju pyni ïa lade ba kmen na bar. Yes, you just show yourself artificially. Bad phi tip kane ka Kana Galilea phin ym lap ha kiwei pat ki gospel. And in Cana Gilead, you will not find in other gospels. U Ïoannis u da pynkynmaw ïa kane ka kam ba nyngkong. And John reminded of this incident. Ka daw balei? Why? Ong uno uno ba don bad U Khrist. The reason is that anyone who is in Christ, ki kmen da shisha. They have the real joy in them. Lada kim don ïa U Jisu. And anyone who does not have Christ, kim don jingkmen shuh. They have no joy. Kata u kwah ban wanrah u Ïoannis hangne. That is why John brings out this incident. Kaba uno uno ba don bad U Jisu. That anyone who is in Christ u don ïa ka jingkmen kaba shisha. Have the real joy and is joyful. Ba bun ki briew kim don te ka jingkmen shisha. Many people doesn't have this joy. Ka jingkmen kam wan haba phi thied ïa ka jaiñ. Joy doesn't come when you buy a new clothes. Phi shu kmen ha ito 50 minit, hadien kato la jah. Just 5, 10 minutes, you'll be happy, and then it'll be over. Kaei kaei phi ïoh thymmai phi shu kmen shipang. Anything that you have, buy new, you'll be happy with that for a moment. Hynrei phi kynjah noh. But after that, it'll be leaving you. Hynrei ba phi ïoh ïa U Trai. But when you have Christ in you, ka jingkmen kaba shisha phi ïoh. The real joy you will receive. Bad katba phi dang tip ïa U Trai. And as you know the Lord, man ka sngi, day by day, kata phi dang kmen. Therefore you become more joyful in Him. Namar kata phi dang sngewthuh ba katno U Trai me ïeit ïa nga. And therefore you understand how much Christ loves you. Bad kata ka jingkmen ka ai bor ïa phi. And then the joy gives you strength. Bad haba kata ka jingkmen ka ai ka bor ïa phi. And when the joy gives you strength, phi lah ruh ban leh ïa kiei kiei baroh. You can do all things through that joy. Amen. Amen. Ban shakri ïa U Trai da ka jingkmen, em. And when you serve the Lord with joy, phim sngewthait te ban shong jingïaseng 5 kynta ruh. You'll never feel, you know, tired to sit even for 5 hours. Hynrei lada kam don ka jingkmen shisha. But when you don't have this joy in you, 1 kynta la long kaba la slem eh. 1 hour will be like a one day for you. Namar balei? Ym don ka jingkmen. Because there is no joy in that person. Haba phi don ïa ka jingkmen. But when you have this joy, phim, kam dei shuh ka por. There is no time. Ka por kam lah ban khang shuh ïa phi. There is, time will not be limited to you. Namar balei? Phi kmen palat. Because you are so joyful on the inside. Ym donkam shuh ban hikai ïa phi, phi duwai mynstep, duwai mynsngi, duwai da miet. There's no need for you to teach you to pray in the morning, in the evening, or in the night. Namar kata ka jingkmen ka pynlong ïa phi ba phi. Because the joy in you will give you the power to pray before God. Bad ïa kane u Ïoannis u kwah ban pyntip ïa nga bad ïa phi. And therefore, John, he wants us to know this. U da record ïa kane, kane ka gospel. He recorded in his gospel. Bad u da ong. And he said, ka kmie ka da wan ban duwai. And Mary came to Jesus. Ka da wan ban kyrpad. She came and urged Jesus. Kane ka ïing ym don waiñ shuh. That this family, the wine is over. Bad U Jisu u ong, kam pat dei ka por jong nga. And Jesus said, "My time has not yet come." Bad ka dkhot ba 6. And verse 6 says, ong hangta la don kumba hynriew tylli ki khra. The Bible says that there are six jars. Ki khra ban leh aïu, hangne u Ïoannis u da explain ïa kane. Six jars, and John even explained these jars are what for. Ka don ka custom ne ka rukom ha ki Jiw. Because the Jewish customs are, ba u ong ki ju don kita ki khra ba la buh kyrpang. Because they used to have these special jars na ka bynta ka niam jong ka jingpynkhuid. For the cleansing ceremony jong ki Jiw. For the Jew. U da batai ïa kane. He explained ba u nongpule un sngewthuh kine ki khra ki dei. That the readers will understand why these jars are there for. U ong ba ka niam ka don ha kane ka ïing. Because there is religiosity in this house. Ka niam ka la don lypa jong ka jingpynkhuid ha kane ka ïing. There is religiosity of cleanliness in this house. Hynrei kata ka niam jong ka jingpynkhuid kam lah ban wanrah ïa ka jingkmen. But even religion in that house will not be able to bring the joy in this house. Namar kata ba ngi ong ba ngi don ha ka niam. Just because we are in religion, kam, ne ngi ong ka niam kaba pynkhuid ïa ngi. You may think that religion will cleanse you. Ba nga la leh ïa kane kane, nga la buh kyrpang ïa kane kane. Because I've done such and such a thing. Hynrei tang kane kawei nga lah ban ong ïa phi. One thing I want to say to you. Ka niam kan ym wanrah ïa ka jingkmen ha ka jingim jong phi. Religion cannot bring peace to your life. Teng teng phi leit ban leh niam. Therefore, sometimes you go and perform the rites and the rituals. Phi tip long ba buh suloi ha ka khlieh jong phi. It's just like you've been pointed with a gun. Phin ym rkhie khyndiat ruh. Ki ong ym bit ban rkhie. And you want to smile, you're not able to smile. Ki don ki jingïaseng ba ym bit ban rkhie, la thoh lypa. There are churches that's mentioned, you cannot smile. Hangne te ym bit ban nai rkhie. Here it says, no smiling. Em, hangne te ym bit lada rkhie. Oh, here it is prohibited that you, if you don't smile. Namar ki don shisha ym long ban rkhie. Because there are some places you are prohibited to smile even. Ym long te. You cannot. Nga kynmaw por ba ïathoh i Pastor Bantai bad i Kong Sunita i hynmen jong nga. He remembered when we were married. Nga kynmaw ba nga btin ïa i Kong Sunita, nga pat ju rung ki ïing mane ba la long ïing mane mo, nga khlem heh ha kata ki jaka, ha kita ki ïing mane ba la don lypa. When I took my sister to the church for the wedding. Bad ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga rung kano kano ka ïing mane. And it is the first time that I enter a, you know, a church which is fully accustomed and fully furnished. Namar shuwa jong kata nga ju leit beit ki jingïaseng kiba laitluid beit. Because before that, I go to these churches like the house churches. Hei ba ki wai ka ïing, kumta nga biang beit kitu ki jingïaseng. We don't have a permanent house, like a rented house and all like that. First time ba rung kata ka jingïaseng. It is the first time that I went to a well-furnished church. Nyngkong duh nga kyndit ba ki tied bell. I was surprised because there was a bell ringing before I enter. Ki tied tang. And it sounds like tang. Nga dang ong kong, nga mut ong kong Sunita la wan undertaker ne kumno ne. I thought of saying to Sunita, "Undertaker has come or what?" Nga ngeit kiba peit wrestling phi sngewthuh bha. I think you understand what I mean. Bad haba rung shapoh nga kynmaw don iwei i kong. And I remember there was one lady when we entered inside. I kham ong i kong, namar nga btin ma nga i kong Sunita. Because I was the one who hold her, who held her. Nga dei para jong i. I am her smaller brother. Ha kata ka sngi u pastor u pynbna nga dei u hynmen. And that day, pastor said, "I am the elder brother of her." Nga shu ong i kynmaw, pastor la pynbna na pulpit dei hynmen. Remember, the pastor declared that I am the elder brother of you. Nga kynmaw ita i kong i ong kumne kong Sunita. Yeah, the lady said, ïaid kumne mo. Ïaid kumne. "You walk this way, walk this way." Sa i la phong da ka heel ba ïathoh, sngi ïathoh da. She was wearing a very high heel. Nga ong ïa i, lada phi leh kumto peit juti ïoh her sha khmat mo. And I said, "Be careful so your shoes will not fly off." Namar i phai ïaid kumta. Because she instructed how to walk. Nga ngeit ita i kong pat ju ïathoh i la jong. I believe that that lady had not been married herself. I kwah pynhiar kput ïa kane ka nongïathoh. Maybe. Bad teng teng ka long kaba, teng teng ngan ong ïa phi. Sometimes, yeah. Nga ong ïa phi ngim khang ban rkhie hangne. We don't prohibit you to smile and laugh in this place. Phai sha para marjan rkhie bha. Turn to your neighbor and just show your teeth. Okay. Shynrang para shynrang, kynthei para kynthei, balei nga la klet ban ong. Boys to the boys and girls to the girls, eh? But namar teng teng ngi don ha ka niam. Because sometimes when we are in this religion, ka pynkhuid, ki ong ka dei ka niam ba pynkhuid. And it says that this is a rite and ritual for the cleansing. Ïoh kam wanrah ka jingkmen ne. Maybe that will not bring that joy, that true joy. Ïoh kam wanrah jingim ne. It cannot bring life. Kan myntoi aïu kata ka niam pynkhuid? Then what is the purpose of being in a religion? La buh kyrpang hynriew tylli ki khra. There were six jars specially kept in that place. Bad u Ïoannis u da batai bniah ruh ïa kata. And John explains the whole thing there. Namar u kwah ban sngewthuh ïa nga bad ïa phi. Because he wants to explain to us, the reader, Ong ka niam kam lah ban pynkhuid ïa ngi. that religion cannot cleanse you. Ban pynkhuid ïa ngi dei tang U Jisu. The one who is able to cleanse is only Jesus. Ka dei tang ka snam ka jong u. It is only the blood of Jesus that cleanses us. Bad dei tang ma u ba un rah ïa ka jingkmen. And it's only him that can bring that real joy. Bad la batai hangta ka um katno ba ka rung ruh. And it explains also how much water it can absorb. Bad hangne ka la batai, ka don hynriew tylli ki khra ha kita ki maw ba la buh khnang ïa ka niam jong ka jingpynkhuid jong ki Jiw kiba ngiam uwei uwei 12 ne 3 mon. And it says that it can contain two or three foreskin apiece. Phi da tip shi mon mut 40 kilo. For a foreskin, which means 40 kgs. Te ka mut 3 mon ka mut 120 kilo. A three foreskin, which means around 30? 120 kilo. 120 kgs. Lada pynkylla sha ka litar sha ka um, te phi la sngewthuh katno kan rung. You can convert that to liters. Namar hangne ka batai ïa kata ka jingkheiñ. Because that is the explanation that John gives. Ha ka niam kiei kiei baroh hap ban leh da ka jingkheiñ. In a religion, everything, you know, counts with calculation. Ki pynbiang bha ki jingkheiñ. Everything has been calculated. Hynrei u nongtuh te u tuh hi. But the thief comes and steal. Nga lyngngoh ka count da ka la biang bha, ka jingkheiñ da ka la biang bha, nongtuh te u tuh hi. Everything has been accounted, but even a thief can steal the things that have been accounted for. Kata ka dei teng teng ngi la biang palat ka jingbuh ryntih. Sometimes we are so much, you know, we are well furnished with everything, but still then the thief comes to steal. Bad hangne ka batai, lada ka niam ka la biang lut. If religion is overall everything, balei katne ka jingphaidien pat? But why so many backsliders? Lada ka la biang ka niam. If religion is enough, then why? Lada ka niam ka la lah ban pynkhuid. If religion can cleanse a man, balei katne nang man khraw ka pop? Why sin has so much power? Namar ka niam kam lah ban pyllait ïa ngi. Because religion cannot free a person from sin. Bad U Jisu u khlem wan seng niam. But Jesus, remember this, Jesus has not come to establish any religion. Nga kwah ban ai jingtip ïa phi. I want to inform you. Tang lai sien ha ka Testament Thymmai phin ïoh ïa ka kyntien ba ong Khristan. In the New Testament, you'll find only three times that speaks about this word Christian. Kaba nyngkong duh ha ka balang Antioch phin lap na ka Kam Apostol. You can find that first in the church in Antioch. Bad ta la pyndonkam da ki briew ki bym ngeit, ki ong ïa kita kiba ngeit ba ki dei Khristan. And this term was also coined by people who were not Christians. Bad kaba ar la pyndonkam da u Agrippa. And the second mention of this name is by the King Agrippa. Ha ka lynnong kaba 26 Kam Apostol phin shem. Chapter 26 of Acts of the Apostles. Ba u Agrippa u ong, me tang khyndiat me la pynkylla Khristan ïa nga. And Agrippa said, "Only a little thing that will make me to be a Christian." Hadien kata phin lap ha ka shithi ba nyngkong u Petros. You can find also in the first chapter, on the first letter of Peter. Phin lap hangta ka kyntien Khristan, ka jingshah lehbeiñ kum ki Khristan. You'll find the persecution of Christians. Te tang lai sien. Only three times mentioned. Hynrei ha ka Bible em. But in the Bible, ha ka Testament Thymmai, if you read the New Testament, palat 200 sien phin lap kane ka kyntien synran. More than 200 times the word disciple is mentioned. Bad ba bun ngi la kylla Khristan. Many have become Christians, ngi khlem kylla synran, but have not become disciples. Ngi la shu long kumba long u Agrippa, ngi la jan long Khristan. Just like Agrippa, oh, just for, you know, about to be a Christian, about to be a disciple, but still be a Christian. Hynrei khlem kylla ta ka jinglong synran. But he never become a disciple. Kane ka dei kaba eh bha. This is a hard thing. Ngi kylla ha ka niam Khristan. We become religious. Hynrei ngi khlem kylla kein ha U Khrist. But we have never, you know, convert to Christ. Ngi khlem kylla long ki nongbud jong u. We have never been transformed to Christ and be a disciple of Him. Ngi khlem kylla long kumba u u long kein. We have not become as He is. Bad ha kane ka jaka ong ka don ka niam jingpynkhuid. And this place, there is the religiosity of cleansing. Bad U Jisu u ong. And Jesus said, pyndap ka um hangta. And He said, "Fill the jars with water." U khlem ong, khie pyndap ka um hangto mynne ba don lypa ka waiñ. He didn't say, "You go and fill the water to the jars that had already been there." Hynrei u ong, khie shim ïa kato. And He said, "You go and fill these jars." Kynmaw U Jisu u wan ban pynim ïa ki briew ba shu sngew riewniam. Jesus come to save people who feels that they are in a religion. Teng teng ngi sngew ba ngi la don ha ka niam. We feel sometimes it's enough for us to be in religion. Lada phim pat ïa shem ïa U Trai, kane ka dei ka jingduwai ka jong ngi ba ha kane ka miet phin shem noh ïa U Trai. But if you have not encountered Christ, you have to encounter Him personally. Nga ngeit U Trai u don ïa kaei kaei kaba leh kaba khraw ha ka jingim. Because Jesus has something to do in your life tonight. U Jisu, ngan ong ïa phi, um dei ba u isih ïa ki riewniam. Jesus never hated religious people. Hynrei u pynim ïa ki ruh. He comes to save them. Dei kata u pynkylla ïa u Saul u riewniam ban kylla sha u Paul. And He even transformed Saul, who was a religious man, into a saint. U pynkylla ïa u Nicodemus, lada phi pule ha kaba kut duh, Ha ka jingtep ïa u Jisu u don bynta te u Nicodemus. He even transformed the life of Nicodemus, a Pharisee, to be a disciple of Christ. If you read the burial of Christ, he was there. U kloi ïa ka ban wan ban tep ïa u Trai. He came for the burial service. Ki khlem don kito kiba ïoh mad ïa ka jingpynkhiah haba ki don kine ki riewniam. The one who have been healed were never there, but these religious people were there in the burial of Jesus. Dei namar kata ngam ong ïa phi ba u Trai u kyntait ïa ki riewniam. Jesus never rejected the religious people. Hynrei u kwah ba kin wan ka jingngeit sha kaba beit pat ïa u Trai. But he wanted them to come in a way, in a manner that the life will be transformed. U ong pyndap ha kita ki hynriew tylli ki khra. And he said, "Fill these jars da ka um with water." Phi tip lada nga pyrkhat lada ha mut ha kane ka ïing lada kam don kita ki khra. Just think if there are no jars in this house, Haei un ïoh ban pyndap ka um? Where will these servants fill the water? Lada nga pyrkhat jylliew lei. When I think about more, when I meditate more about this, Lada kane ka ïing ka khlem khot ïa u Jisu kan jia aïu, U Trai? If this family had not invited Jesus, what will have happened? Namar da khot ïa u Jisu hap khot lang ki synran. Because when they call Jesus, they have to also invite the disciples. But hynrei kane ka ïing ka khot. But this family invited all of them. Ka khot. Invited all of them. Kam tip katno ka lah ban pynkhreh hynrei ka kloi ïa ka ban khot. They didn't know how much they'll be able to supply the needs, but yes, they invited all of them. Nga kwah ruh ban ong ïa phi ha kane ka por da ka jingngeit. And I want to speak all of you this time with faith. Lada phi leh kiei kiei em, If you do anything, leh namar ka burom jong U Blei. Do it all for the glory of God. Phin ym ïohi ïa ka jingduna ha ka jingim jong phi. And you'll not see any, you know, any less in what you do. Amen. Amen. Phi leh ïa em long namar ka burom jong me Trai nga ngan leh em, phin da ïohi ba U Trai un pyndap ïa ki jingdonkam baroh. If you do anything for the glory of God, God will supply all your needs. Lada phi pynïathoh ïa ki khun. If you have your children to be married, Wat nym khuslai kumno ba ngan, naei ngan dap ïa ka pisa. Do not worry because of the money. Namar lada phi ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Because if you walk according to the word of God, U Blei u ong ngan pyndap ma nga. Because the Lord says, "I will supply your needs." Phim ai lad kano kano jong ka pyrthei kan wan ha kata ka jingïathoh. Do not allow the things of the world to come in that marriage day. Phi ong, Trai, kane ka jingïathoh kan dei bynta ka burom jong me ba ïathoh. Say that this marriage is for your purpose and for your glory. Ym dei tang ba ki leit sha ïing mane, wat la ka jingkhawai ha ka ïing kan dei na ka bynta ka burom jong me. Even from the church and even in the home, it will all be for your glory. Ngan ong phi, phin ym duna ha kano kano ka bynta. If you do that, you'll see that God will provide your needs. Phim donkam ban pyrkhat ba ngan khot tang iwei na ïing. You will not think that you will call only just one member in the family. But you invite all of the family members. U Blei un pyndap kein. Because God will supply the needs. Ngi la ïohi ïa kata. Because we have seen that. Ba U Blei jong ngi u long U Blei uba lah kein. Because our God is a God who can do that. Lada ngi pyndon burom ïa u kein. He is able to do anything if we glorify his name. Dei namar kata ha ka Gospel Ïoannis, lada ngi pyndon burom ïa u, un pyndon nam ïa ngi, ktien jong U Trai. And the word of God says, "If you honor me, and I will honor you." Kata dei ka ktien jong U Trai ko. That is the word of God. Lada phi pyrkhat kan jadoh teng teng phin ong phi ngan ym lah. If you calculate with your mind, you say it is impossible. Hynrei lada phi pyrkhat da ka jingngeit phin lah beit. But if you think with faith, everything is possible. Leh ïa kiei kiei ruh da ka jingngeit phin lah beit. If you do with faith, everything is possible through faith. Ngi sngewthuh kum ka jingshakri. As ministry, we understand. Teng teng ba ngi pynlong ïa ka jingïaseng ngim don ei ei ruh em. When we have these festivals, sometimes we don't have anything. Hynrei leh beit da ka jingngeit na. But we do it with faith. Dei kata shu ai kyrteng festival beit. Therefore, we always give the name festival. Shu kmen beit. Ja, we'll always be happy. Khot ïa wer lut ïa baroh. Just invite everyone. Um tip long ne um long ne, dap ne um dap ne, dep stul. Khot beit. We do not know where we be able to cater all the needs of the people, but we invite all of them to come. Phi tip teng teng i pastor ba kong sita teng teng shi don lang oi shi ki kli u sound. Phi kwah kumno? Kumno? Ki sound da shi kli u sound. Sometimes we, in our festivals, we ask the sound engineer, "What are the things that you need?" Bad phi tip, kane ka long kaei kaei ba u sound engineer u lah ban ai katba u mon. And the sound engineer will say anything that he likes. U lah ban ong ba i pastor ïa ka biang leh beit. And whatever he says, say, "Okay, just do it." Da sngap ki briew nang kine sia te da karur karur ada don lypa trai. People, if they hear us speaking, they think that we're having crores and crores. Wow, da shna te phi, oh. And when they, you know, they prepare, it's just like awesome. Bad da shisha da wan kylli. But when they ask us, Phi tip ngi te tang la ready lypa, da dep wai jingsteng da dam dap ngin die kane ka kali, ngin die ka tun. We are always ready. Kata. Hynrei un ym sah ram trai. Because in all the services, we are ready if the money is not provided. We are ready to sell our cars, our homes. Ngi la ready lypa te. We are ready. Tang ban shim sdang ba long te Healing Festival ha Polo. Just like last year in Polo Ground. Ngi la shu ready lypa te. We are ready to sell. Sop ba wan tu slap long trai namar ta jong me festival me tip ma me. And you remember, I think the rain even came during the second service. And we said, "Lord, this is for your glory." Ba phi tip ngi ïohi ba u Trai jong ngi u long ba phylla hi. And we see the glory of God, that He is really wonderful. U leh beit ki kam ba. He does miracles. Ngam ong tang mynta te. Not only this time. Ka sien ba nyngkong duh ngi pynlong Healing Festival 2009. The first time that we had our healing festival, 2009. Ha kane ka por ngan shim kabu ba ngan pynbna ïa ka tarik mynta u snem. And I will also, you know, I take this opportunity to announce the festival of this year. Kan dei ha u bnai September. In the month of this September. Kan sdang naduh ka sngi Balang hapoh madan Polo, nangne ka la sdang lypa naduh ka sngi Blei, baroh phra sngi ngin don jingshakri. All the 8 days we'll be having festivals. Lai sngi ha kane ka jaka, san sngi ha madan. Sunday to Tuesday will be here, and from Wednesday to Sunday will be in Polo Ground. Tarik Kong Sunita, batai lem bi, bi dang khein tarik. Eh? Naduh ka 13 tarik haduh 17 tarik. 13 to 17. Ban ngi da ïoh kyrpang ïa ka jingbit jingshai ka madan la don ba bat, hynrei ngi ainguh ïa U Trai ba ngi ïoh. Amen. We have got the ground with special permission. We give thanks to the Lord. Kane ka dei ka Healing Festival kaba 21 ne 22 kumta. More than that. More than that. Tip shuran khein jo. Kine ka dei kata, hynrei por ba sdang mynshwa 2009. And we remember 2009 when we started this meeting. Phi tip ngi ïa shong para pastor ngi ïa ai kyrteng kumno. We sat together and we thought, "What name shall we give to this festival?" Phi tip first duh ai kyrteng ïa u. You know what was the first name that we gave? Special Healing Festival. We gave Special Healing Festival. Leit tah poster hi. By ourselves, we go and, you know, paste the posters. Nga ong phi ha Shillong, nga ong phi, long jingïaseng ha Dorbar Hall, ba rung eh la bun eh 400 ngut. In Dorbar Hall, I mean, the capacity is just like 400 people. Ngi ïa tah poster kin ba man da ki lak te phi. We pasted the posters as if we are inviting lakhs of people. Naduh na Jowai, sha Shillong, bad kine sha Ri Bhoi, ngan ong phi sha West, leit tah poster lut. Jowai, Shillong, West, Bhoi area, everywhere we went and chipked out the posters. Ba sngewsih tam ba leit tah poster hi. And that also, we by ourselves, we went and pasted the posters. Haba ki briew ki kylli mano ban wan kren. And people ask us, "Who is the speaker on this festival?" Peit tu kyrteng hangtu seh. Tu, tu. We said, we just read the names. Namar no kumno dei ma nga. We are embarrassed to say that we are the speakers. So just read the names. Bad phi tip ha ka jingïaseng sngi Blei. And in the Sunday service, we remember. Katne ba don em. If we calculate that we are here like this much, Kham bun hangne ban kato ka Healing Festival. We are more than that healing festival in the first healing festival. Hynrei ka don ka jingkmen wi. And but the joy, there was so much of joy when we had the festival. Ngim tip kaei ba ngi kmen. We don't know why we are joyful. Phi tip, ïa rah speaker hi, to por dang leh sound hi te phi. Rah hi speaker pynbiang lut na dong sha dong. We were the ones who were carrying the speakers, the things, and we are the one who prepares everything. Da la wai jingïaseng law nong ka kut kit biang speaker sha bar. Dei ma ngi. After the service is over, we, you know, took off our coats and all suits, and then we were the ones who were, you know, like the manual laborers there. Hynrei ka don pat ka jingkmen ha U Trai. But there was joy in our hearts. Ngim don pisa. We had no money. Hynrei ngi tip U Trai u leh kam ba. But we know that God did a miracle. Amen. Amen. Phi tip kane ka dei ka jingshisha. This is the fact. Lada phi leh kiei kiei namar ka burom jong U Blei. That whenever you do for the glory of God, phi lah ban pan kaba khyndiat, U Trai un ai ba kham bun ban ïa. When you ask a little, but God will give you more than what you think and what you ask for. Amen. U Trai u ong ngan ai kham bun de. Because God will say, God said that I will give you more than what you ask. Namar ha kane ka jingkawei ka jingkyntiew kurim. And when we look at this incident here, ne ka jingshong kurim hangne. This wedding feast, U Trai u don ban leh kaei ba khraw. Jesus did something great here. U ong khie leit pyndap. And he said, "Fill the jars." Ki pyndap ïa ka um. Fill with water. Kine ki shakri ruh kiba kohnguh ban pyndap ka um. And these servants were so obedient. They went and just filled the jars. Hadien kata u ong khie tong ta ka um khie leit ai. And Jesus said, "You just, you know, take up the water and just go and pour it to the people." U Jisu khlem leit buh kti ha kito ki um wei wei, you know, oh, Trai, oh, ban leit buh kti kumto. Jesus did not go and pray for the jars. U khlem leit leh ei ruh em. He didn't do anything. U shu ong khie pyndap. He just commanded them to fill the jars. Ba ki pyndap. And they filled the jars to the brim. U ong ïa uto u shakri hi khie leit. And he said to the servant, "Go and, you know, start to distribute." Bad kine ki synran nga tharai. And the servants, maybe I was just thinking. Disciple. Disciple. Ki disciple, kine ki synran tharai kin ong kumne tharai. Ainguh ba u Jisu u khlem phah ïa ngi. Maybe they thought, "Thank you, Lord. Jesus didn't ask us to go to distribute this." Namar kane dei ka um u phah leit sam kum ka dei ka waiñ. Because he asked to go and distribute the water, not the wine. Bad kine ki shakri ki leit beit. But these servants of the house, they just obeyed. Phi tip teng teng U Trai u pyndonkam em. Because sometimes the Lord uses people Kim dei eh ki briew ba nang stad. who are not wise enough. Ym dei eh ba bit palat. It's not well-to-do. Ym dei kiba la tip bha ïa ka ktien nangto, nangto, nangto. Not people who know the word from here to here. Kiba tip tang khyndiat. But sometimes just a little few words who knows. But who knows the Lord. Te kynmaw pat ba ngi leit pule ha Bible school. When I was in the Bible school, I remember. Shuwa ba nga leit pule jong nga kita ki batch kaba nyngkong don uta u briew ba wan pule hangta. Because U dei na poh Nepal. Because before I went to the Bible school, there was a friend from Nepal. U wan ban pule. He went to this Bible school. Phi tip u pule saw bnai. He was there for 4 months. Ka marks kaba heh duh u ïoh dei 04. The biggest mark that he got was 04, Jowai. U ong beit, nga hap shong beit extra class beit man ka por. He had to sit for extra classes every day. Um sngewthuh ei ei ruh em. He did not understand anything. Hynrei u tip tang ïa u Jisu. But he knows only Jesus. U dei u briew ba duwai. He was a prayerful man. Bad haba la kut um long shuh ban leit phai sha Nepal. But after finishing the course, he was not able to go to Nepal. Hata ka shnong kaba u wan um long ba un leit namar u shah pynïap. Because he cannot go back to his native place because people will kill him. U duwai. He prayed. U Blei u pyni ïa u khie sha Bhutan. And God showed him that he should go to Bhutan. Ha Bhutan u kren Nepali, u ong, okay, ka biang hi. He said, "Okay, in Bhutan, some of them, they speak Nepali, it's okay." U leit sha Bhutan. And he went to Bhutan. U sdang ban ïalap ïa u Jisu. And he started to preach about Jesus. Bad u syiem Bhutan u khang ban ïalap ïa u Jisu hapoh Bhutan. And even the king of Bhutan also never give permission for the gospel there. Um shah ha ki por, nga ong phi lada phi phai kumba, nga ong ïa phi ha ki snem 2000 ei mynshuwa. Mynta ruh, mynta ruh pat shah. Mynta ruh um shah. Open kam shah. It's not open, yeah. Bad u poi ha kata ka jaka. And he reached Bhutan. Bad u dei ma u uba nga lah ban ong ïa phi ba nyngkong duh ba wanrah ïa ka gospel shapoh Bhutan. And he was the one who brought the gospel there to Bhutan, the first one. U sdang ban ïalap sha napoh border. He started to preach the gospel from the borders. Bad u sdang ban rung shapoh. And he started to enter inside. Um tip u ong nga ïalap aïu, hynrei nga ïalap Jisu u ong. I don't know what I'm preaching, but I preach about Christ. U ong ngam tip u Khrist ba kumno, hynrei nga ïalap u Jisu ba nga la ïoh mad ïa lade. I don't know what I was preaching, but I preached the Christ that I met, the Christ that I know. Ki don kita ki briew ki sdang ban kylla ba mut. And many started to come to Jesus. Bad namar jong kata, ki tip ki bor jong ka aiñ, u shah kem, u shah set hapoh jail. And when the authorities came to know, they arrested him. U ong ngan ïalap kumno ne hapoh jail. How will I preach here in the jail? Bad u la ïohsngew shaphang ka jinghikai kawei na ka shiphew hangtei hapoh Rai Kota ba leit pule. And he remembered that in the college he was taught about the 1/10. U ong ngam tip kane dei 1/10 kumno. What is this 1/10? I don't understand much about it. And he prayed about it. Mynsiem jong U Trai u pyni ïa u. And the Spirit of the Lord showed him. Namar u shah ïoh ar tylli atta mynstep, ar tylli atta por mynmiet. Because he used to get two parothas in the morning and two parothas in the evening. Mynsiem U Trai u ong, kdiah noh shiteng tu atta, bad ai ïa u para ba shong lang bad me, koidi. And the Lord asked him to break half of the parotha and give to his neighbor. U ong ar tylli te nga ruh ym dap hap ai. And he said, even the two of them is not enough for me. How can I give the half to my neighbor? Trai u ong pynkohnguh. And the Lord said, just obey. U tar u ai. You know, he just broke it and he gave it to his neighbor. U la leh kumta kumba don da ki ar lai taïew. And he did that for 2, 3 weeks. Haduh ba ka pynlong ïa kita kiba ïoh ban wan kylli na u. And it made the people, you know, wonder why he did that. Ban kylli ïa u da kita ki para koidi lang ki kylli ïa u, kumno me ngi ar tylli teng la jong ym dap me, me la sam ïa ngi mar shiteng. And the fellow prisoners asked him, even us, no, two is not enough for us. Why did you give this half to us? Bad haba ki wan kylli, And when they asked this question, u ong uta U Blei ba nga nga shakri u ong ïa nga ban leh ïa kata. And he said, my God that I serve asked me to do this to you. Kita ki la ïa peit U Blei aïu lei me shakri. And they looked to each other and said, what kind of a God that he is serving? Me la leh pop aïu ki ong. They asked him, "What kind of sin have you done?" Me la leh aïu ba me poi ha kane ka jaka? What sin have you done that you have come here? Bad u sdang ban ai gospel kumta ka. And there he started the gospel. Bad hadien katto katne por. And after some time, U Blei u ong ai noh syndon sa uwei ïa ki. And the Lord asked him to give the full porotha to the fellow prisoner. U bam tang uwei, uwei u ai noh. And he said, "You eat one for yourself and one you give to the fellow prisoner." Bad u ong hangta nga sngewthuh kaei kawei na 10. And there I understood what is the one-tenth. U ong namar U Mynsiem Bakhuid u hikai ïa nga. Because what the Spirit of the Lord taught me. Bad phi tip hapoh jail ba bun bah ki koidi ki sdang ban kylla bamut. And many of the prisoners there started to give their lives to Jesus. Haduh ba ki authority ki hap ban sei noh ïa u napoh jail ruh. And even the authorities have to, you know, you have to bring him out from the prison. Bad hadien ba u la sei. And after bringing him out of the prison, Beh noh ïa u napoh Bhutan kein. And they have to throw him out even from Bhutan. Namar um dei u napoh Bhutan. They have to throw him out. Hynrei namar jong kata. Because of this, Hynrei u la leit shuwa ma u ban bet ïa uta u symbai jong ka gospel. He was the one, the first one to go and planted the seed of the gospel. Bad haba u wan biang sha por ba nga pule, u wan ban ïathuh ïa kata. And he went to Raikhota and he told this story to us. Phi tip ka long kaei kaei kaba ktik ïa ka mynsiem ka jong ngi. And it really tickles our heart. Kam dei katno ba ngi lah da. It is not how much we are able to do, Katno ba ngi kohnguh. But how much we are able to be obedient. Phi tip kine ki dei ki shakri. These are the servants of this house. La ong ïa ki kohnguh ïa kaei kaei ban ong ïa me. They have been said that just obey whatever Christ says to you. Bad ki ïaleh ïa kata. And they just did it, what Christ asked. Nga pyrkhat lada ki dei ba ïaid da ka jingpyrkhat. I just think that suppose if they do things with their calculation, with their mind, with their brains. Nga tharai kin ym nud ban rah ïa kane ka um. I believe that they will not be able to do this, to distribute the water. Ban rah sha uta u nongpynïaid ïa kata ka jingkhawai, ban ong kane dei ka waiñ. And to bring to the chief guests of the wedding feast. Hynrei kine ki nud. But they were able to do it. Namar ki dei ki shakri kiba kohnguh. They have the guts because they are obedient servants. Phi tip ngi donkam ba ngin kylla na ka jinglong synran sha ki jingshakri, kita ki shakri kiba kohnguh ïa U Trai. And from being a disciple to becoming the servants who are able to obey each and every word. Kam lei lei lada kaei ba ka jingmut ka jong ngi ka ong ne kaei ba ki briew ki ong. Doesn't matter what our mind speaks or what people say about us. Ïoh ngim lah ban wanrah ïa ka jingkheiñ da ka jabieng ka jong ngi. Maybe there is no calculation in our mind. Hynrei shu kohnguh beit ïa kaei ba U Trai u ong. There is no answer, but just obey what the Lord asks you to do. Bad haba ki leit ban ai. But when they go and distribute, Ka Baibl ka ong kata ka um ka la kylla waiñ. The Bible says that the water became into wine. Kane ka dei ka kambah kaba nyngkong ba U Jisu u la leh hapoh Kana Galilea. This was the first miracle that Jesus did in Cana Galilee. Ha ka dkhot kaba 11 ka ong ïa kata. And in the verse 11 says, Bad kane ka dei ka nongrim kaba nyngkong duh ba ki synran ki ïohi kaei kaba U Jisu u lah ban leh. And this was the first foundation that the disciples saw what Jesus did. Ym tang kita, hynrei ki briew baroh kiba don ki la lah ban ïohi ïa kaei kaba U Jisu u lah ban leh. Not only the disciples, but everyone who was there saw what Jesus did. Bad kane ka pynlong ha ka lynnong kaba 3, wat u Nikodemus un wan da miet u ong, nga tip men ym lah ban leh kine kiei kiei lymda dei na U Blei. And I believe this was the incident that brought Nicodemus to Jesus. Phi tip, nga ong phi, haba nga mynne nga sdang ong phi, Kana ka dei ka jaka buh nongrim. Yes, Cana was a place of establishment. Bad U Jisu u da buh ïa ka nongrim. Yes, he established the doctrine. Kam dei tang ba ka kmen kata ka ïing. It is not only the family that was joyful. Hynrei lyngba kane kiba bun ki mynsiem ki wan sha ka jingkmen ha U Trai keiñ. But the whole people who were there came to the joy of the Lord. Teng teng ïoh phi, phi ong nga la lut ka jingkmen. Maybe you say that I have lost all my joy. Ngam don jingkmen. I have no joy. Ainguh ïa U Blei ba phim don jingkmen. Thank the Lord that you have no joy. Namar phin ïoh ïa ka jingkmen shisha ha U Jisu. Because you will have this real joy from Christ. Bad lada phi ïoh pat ïa ka jingkmen kaba shisha. But when you have this real joy, Phi tip kane ka jingkmen kam sahkut tang ha phi. This real joy will not last only to you. Kane ka jingkmen na phi em ka bit sha kiwei. But this joy in you, even it will be like a communicable disease. Kam dei kaba katno ba phi nang ne phi tip. It is not how much you know, how much you are able to do. Hynrei ka jingkylli kaba khraw, phi don ne em? But the question is, do you have it? Lada phi don. If you have this joy, Kane ka jingkmen kan bat ïa kiwei. This joy will be spread over to others. Kane ka ïing kam don jingkmen ha kata ka sngi. This family joy was lost. Namar la lut. Because the wine was over. Ki briew ki dih bad la lut. Most of them drank and the wine was over. Hynrei U Trai u ai da kaba thymmai. But Christ gave a new wine. Ka jingkmen kaba U Trai u ai. And the wine that Christ gave, ka pyrthei kam lah ban ai lane ka pyrthei kam lah ban shim. The world cannot give and the world cannot take. Kata ka dei ka jingkmen kaba U Trai u ai. This is the real joy that the Lord gives. Ka pyrthei kam lah ban ai. The world cannot give. Ka pyrthei kam lah ban shim. And the world cannot take. Hynrei. But phi lah you are able ban pynbit ïa kane ka jingkmen. To share this joy ïa ki para marjan jong phi. To your neighbors. Amen. Amen. Bad kan ym lut na phi lano lano ruh. And you'll never run dry out of this world. Namar kan ïai kyrsoi na phi. Because it will run over you. Lada ka jingkmen ha ka pyrthei phi ong nga kwah ban long kumta kumta ba ngan sa ïoh jingkmen. Because the joy of this world said, you do this and do this and you'll have joy. Phin ym ïoh jingkmen. You will not have joy. Ka jingkmen jingshisha dei ha U Trai. The real joy is in the Lord. Bad ba bun na ngi ngi la duh. But many of us have lost this joy. Teng teng ka briew ka pyrkhat lada u tnga jong nga u kylla ka, u ïehnoh ka kiad nga la kmen. Some of you think that if my husband leaves the drinking, I will be joyful. Ma phi, lada u ïehnoh ka kiad phin ym kmen hi ruh. If he leaves even the drinks, you will not be joyful. Phin sa wit pat namar ba u don kawei pat ki jingmlien. You will be disturbed because he'll have other issues and other habits. Ka daw ka dei, ym dei namar u lok, ka daw ka don ka jingeh ha phi hi. It is not the problem of the husband, but the problem of the wife. Namar ka phim don jingkmen. Because the wife have no joy. Lada phi la don kata ka jingkmen ha U Trai. If you have the joy of the Lord in you, lada u lok jong phi u buaid ruh. And even your husband is a drunkard, kata ka jingkmen kam duh na phi. Your joy will not be over. Hynrei kata ka jingkmen ka ai bor ïa phi ba phin duwai na ka bynta u lok ba u lok un kylla ka bamut. You will not lose this joy, but you will be a prayerful woman to pray for your husband. Ba phin ong Trai pynkylla bamut ba un long u nongphla jong me. And you will pray that your husband will be transformed, that he will be an agent of the gospel. Ngi duwai ïa kata te. Pray for that. Nga ong phi ka kynthei briew lada ka sngewthuh shisha ïa ka jingkmen jong U Trai em, kan ym duwai u lok ba un kylla un peit ïing, hynrei un kylla ba un peit ïa ka hima ka jong U Blei, ban un leit ban bsa ïa ka ktien ka jong U Blei. If a woman understands, she'll not only pray that the husband will leave the drinks, but he will leave the world and be with Jesus. Kata ka dei. That is the main reason. Ha kane ka jaka. In this place. Nga ngeit kine ki synran kiba la bud ïa U Jisu. I believe that these disciples who followed Jesus, ki ïohi kaei ba U Jisu la leh. When they saw what Jesus did, ki ïohi ba U Trai, kane ka ïing ka la dei ban lehraiñ, kane ka ïing ka la dei ban jah burom, kane ka ïing ka la dei ban don kata ka kren shaphang jong kane ka ïing ka la dei ban saphriang. Yes, when they see this family, it should be embarrassed because of this wine that is run over. Hynrei U Trai u kham kwah, U Trai u pynkylla ïa kata ka jinglehraiñ ka jong ki sha ka jingkmen ka jong ki. But the Lord turned the shame into joy. Ki la dei ban lehraiñ, hynrei U Trai u pyndap ïa ki da ka jingkmen. The Lord turned the shame of this family into joy of the Lord. Namar balei? Namar kane ka ïing ka khot ïa U Trai. Because this family invited Jesus. Ïoh phi phim pat ju khot ïa U Trai. Maybe you have not invited Christ in your life. Ai kane ka miet phin khot noh ïa U Trai. This is the night that you invite him. Ïoh phi phi ong, Pastor, ngam don jingkmen. You say, "Pastor, I have no joy in us." Phi la don ha ka niam hynrei phim don jingkmen. I am in a religion, but I have no joy. Ïoh phi don ha ka balang A, B, K ne ha kiwei pat ki niam. You are in this denomination A, B, C, but you're not having joy. Kam pher phi wan na kano kano ka niam. It doesn't matter in which denomination that you come. Hynrei nga kwah ban kren ïa phi, don Jisu ne em bad phi? But I want to ask, do you have Jesus in you? Namar dei tang ma u te u tyllong jong ka jingkmen. Because he is the source of joy. Lada phi ong ngam don jingkmen. If you say, "I don't have joy," U Jisu don ha kane ka miet. Jesus is here in this night. U don ha kane ka jaka, u don ha ka jaka ba phi dang peit. He is here in this place and he is there in your place. U don there. He is there ban ai ïa phi ka jingkmen. To give you that joy. Namar U Trai uba ngi shakri. Because the Lord that we serve, u dei U Trai ba ai ka jingkmen. It is the joy, it is the Lord that gives us joy. Un pynkylla ïa ka jinglehraiñ ka jong phi sha ka jingkmen. He will turn your shame into fame. Un pynkylla ïa ka jingpang sha ka jingkhiah. He will turn the suffering into health. Un pynkylla ïa ka jingpra sha ka jingtei. He will turn that has been smashed, that has been broken into a new thing. U Trai u ong ngan leh ïa kata. The Lord says, "I will do it." Haba u Ïoannis u thoh ïa kane. And when John wrote this gospel, ka temple kam don shuh. The temple was no longer there. Ki Jiw kim kmen. The Jews were not happy. Namar ka temple kim don. Because they lost the temple. Wat ha ka por jong Nehemiah. During the time of Nehemiah also. Bad u Ezra. During the time of Ezra. Haba ki wan ban phai biang sha ka temple. When they returned to the temple, ki samla ki la leh kmen. The youth were rejoicing. Hynrei ki riew rangbah kiba la ïohi ïa ka temple kaba nyngkong. But the older people who saw the old temple, ki ïa ïam namar ka temple kaba hadien kam long kumba long kaba nyngkong. They were not joyful because they don't see the glory in this temple compared to the previous temple. Hynrei mynta lei ka temple kam don shuh hi ruh. And now there was no longer any temple. Bad u Ïoannis u kwah ban ai ha lyngba kane ka jingthoh. But John spoke through this gospel. Kham khraw ban ïa temple dei u Jisu. That greater than the temple is Christ. Lada phi don u Jisu phi don ka jingkmen. If you have Jesus, you have the joy. Kham khraw ka ïing mane ba kumno phi don. It doesn't matter in what church do you go. Kham khraw lei kata kein ba u Jisu u don ne em. But do you have Christ in you? Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Ngin ïa leit ha kane ka por ïa ka ban mane ïa u Trai lyngba kawei ka jingrwai. Let us worship through this song. Katba ngin ïa mane ïa u Trai ngin ïa puson ïa lade. Let us also meditate as we sing this song. Nga don ne em ka jingkmen? Do I have the joy? Ne nga la lut ne ka jingkmen? Or have I lost the joy? Ngin ïa puson ïa lade kein. Let us meditate. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ngan ngam kham jylliew, kham jylliew ha me, kham jylliew ha jingïeit jong me Trai. Ka jingïeit jong me kham jrong ban ïa ki Ka jingïeit jong me kham jylliew ïaduh riaw. Ka jingïeit jong me kham ïar ban ïa pyrthei. Ka jingïeit jong me ïa nga A Trai. Yes. Ïa don ha kane ka jaka. If some of you are here, ne phi dang peit, or maybe you're watching, ne phi ong pastor ngam don jingkmen. You say, "Pastor, I have no joy in me." Ong phi ha kane ka miet phi donkam ïa u Jisu. Yes, this is the night you need Jesus. Ïa phi ong ngam don ïa u Jisu ha ka jingim jong nga. You say, "I don't have Jesus in my heart. Ngam pat ju khot ïa u Jisu. I have not invited him." Nga sngew ba la long la kha ha ïing Khristan ka la biang eh ïa nga. I thought that it's okay if I've been born in a Christian family. Nga tang ba nga la leit sha ka jingïaseng ka la biang. I went to church, maybe that's enough for me. Ïa phi pat ju khot ïa u Jisu. But maybe you have not invited Christ in your life. Lane u Jisu um pat don bad phi. And Christ is not in you. Ïeit ïa lade ïa u Jisu um pat don ne bad phi. Search your heart. Maybe Jesus is not in you. Kata ka jingkmen kaba shisha kam don te ha phi. That real joy is not in you. Lada phi ong nga don ka jingkmen kaba shisha. And if you say that I have the real joy, te balei phi don pat ha ka jingsngewsih? But why you are still mourning? Namar kiei kiei ki jingjia jong kane ka khyndew kein. Because the things of this world. Kiei kiei kiba jia bad kane hangne hapoh khyndew ka wanrah ka jingsngewsih ïa phi. Anything that happens in this world brings sorrow. Namar ka jingkmen ka jong U Trai ka pyrthei kam lah ban ai lane ka pyrthei kam lah ban shim kein. The joy of the Lord the world cannot give and the world cannot take. Ïa don ha kane ka jaka. Maybe here in this place, phi sngew ba ngam don kata ka jingkmen. You say that I don't have this joy. Ngam don kata ka jingkmen. I don't have this joy. Nga ngeit U Trai ha kane ka sngi un pyndap ïa phi da ka jingkmen. And I believe that the Lord will fill you with his joy. Nga ngeit ha kane ka janmiet U Mynsiem jong U Trai un da khih ha kane ka jaka. I believe that the Spirit of God will move in this place. Ka da wan kata ka mynsiem jong ka jingrkhie ha kane ka jaka kein. And then the spirit of laughter will come to you. Ba phin rkhie beiñ ïa kaei ba u Soitan u la leh ïa phi. And you will laugh to what Satan has done in your life. Ba u Soitan um don bor shuh ha nga. And say that Satan has no power over me. Phi tip u Soitan u sngewtynnat ban ïohi ïa ka dur kaba sngewsih. Satan loves to see people who are sorrowful. Um lah ban peit ïa ki dur kiba kmen kein namar dei ma u ba sngewsih eh. He doesn't like to see people who are joyful because he is very sorrowful. Bad u kwah ba baroh ruh kin long kumta. And he wants everyone to be sorrowful because he is sorrowful. Dei namar kata haba ngi kmen. Therefore, let us have this joy. Haba ngi kmen em ngi rkhie beiñ ïa u Soitan. And when we have this joy, we laugh at Satan. Nga ngeit mynsiem jong ka jingrkhie kan don ha kane ka jaka ne. And I believe that the spirit of laughter will come in us. Kam pher na kano ka jaka ba phi wan, na kaei kaba phi long kein. Doesn't matter from which place you come and who you are. Hynrei U Trai un pyndap ïa ka mynsiem jingkmen. I believe that the Lord will fill you with the spirit of joy. Pastor, nga donkam ïa kata. And say, "Pastor, yes, I need that joy." Ngin ïa duwai ha kane ka miet. We'll pray this evening. Lada phi sngewthuh phi ong nga donkam ïa ka jingkmen. And you say that, "Yes, I need this joy." Ngam don kata ka jingkmen. I don't have this joy. Nga donkam ïa ka jingkmen. I need this joy. Phi la pdiang ïa U Jisu hynrei phim don jingkmen. I said, "Yes, I will receive Christ," but even though you say I have no joy. Phi ong sa tang ka ïam jingsngewsih shu ud beit. Yes, many times I cry in sorrowful tears. Nga duwai ha kane ka miet phin ïoh noh ïa ka jingkmen kaba shisha. And I believe if you pray tonight, you will receive this real joy in Christ. Nga khot ïa phi, phi lah ban wan ha kane ka por. I call you, I invite you to come to the front. Phi lah ban wan shane shakhmat kein. You can come to the front to the altar tonight. Nga kyrpad kine kiba shong ha khmat. And I request those who are in the front, Sngewbha phin khylliap ïa ki shuki ki jong phi kein. Please just fold your chairs for the time being. Lada phi donkam ïa ka jingduwai phi lah ban wan mynta shakhmat lane phi lah ban ïeng sharuh kein. Yes, you can come to the front. Kiba donkam ïa ka jingduwai shisha phi ong ngam don ka jingkmen. You say that I have no joy. Ïoh phi peit ïa ïing phi ong ngam don jingkmen. You say that I have no joy. U Trai un pyndap ïa phi da ka jingkmen kaba shisha. Yes, the Lord will fill you with His joy. U Trai u pyni hangne don kiba shu ïam beit. The Lord says that many of you who are still crying, Phi shu ud beit khun. You are still complaining. Hynrei phim don jingkmen. And you have no joy, my child. Pdiang noh ïa ka jingkmen jong nga ko khun. Oh, receive my joy, oh, my child. Uno uno ba shem ïa U Jisu. Anyone who finds Christ U shem ïa ka jingkmen. finds joy. Phi sngewthuh nga donkam ïa ka jingkmen. Yes, you need joy. You Dei tang U Trai ba lah ban ai. Yes, it's only the Lord who can give that joy. Hynrei kum kita ki khra to wan ha kane ka por. Yes, the Lord is gonna fill your jars. Phi lah ban wan ha kane ka por sha shakhmat kein. Yes, you can come to the front. Katba ngin ïa rwai biang ha kane ka por mynta. Hallelujah. Ka jingkmen kaba U Trai u ai. The Lord, the joy that the Lord gives you, Ka kiad kam lah ban ai. Alcohol cannot give you. Awria kam lah ban ai. Fornication cannot give you. Khalai kam lah ban ai. Gambling cannot give you. Ka drugs kam lah ban ai. Drugs cannot give you. Kano kano ka jong ka pyrthei kam lah ban ai phi kata ka jingkmen. Anything of the world cannot give you. Namar ka jingkmen jong ka pyrthei ka shu wan bad ka leit noh. And the joy of the world comes and it goes. Hynrei ka jingkmen ka jong U Trai ka neh ha ngi. But the joy of the Lord remains in us. Ka ai bor ïa ngi man ka sngi. And it'll give us strength. Nga ïohi ha kane ka por. I can see in this place. Ba bun na phi phi dei kiba ïam te. Many of you are in your tears. Trai u ong ngan pyndap phi da jingkmen ko khun. Say, "Lord, I'll fill you in my joy." Nga ïohi ba bun ki kynthei briew phi dei kiba ïam te. I can see many of you ladies are crying. Phi dei tang kiba ïam beit. You are the people who always cry. Phi sngew ba ka jingeh dei tang bad nga. You say that, "Yes, problems are only to me." Kane ka miet U Trai un pyndap phi da ka jingkmen. And this is the night that the Lord is going to fill you with joy. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. U Trai un pyndap phi da ka jingkmen. The Lord is going to fill you with joy. Hallelujah. La phi wan shane shakhmat ne phi don ha kato ka jaka hynrei don ha mynsiem jingduwai. Yes, be in the spirit of prayer, whether you come to the front or where you're in your place. Sngew ha kane ka jaka dang don ba bun, dang don kiba bun, phi lah ban wan, ki dang don ka jaka hangne. Yes, space is still here. You can come. Bad ma phi kiba peit ha ïing ngin ïa duwai ha kane ka por. And yes, you are here, who are in your home. Katba phi dang ïa wan ngin ïa duwai namar kine ki briew ba don ha ïing, aiti sha i pastor ïa ka ban duwai ïa ki. Hallelujah. Hallelujah. We'll pray. Hallelujah. Trai, kane ka por nga wan ban ainguh ïa me ko Trai. Namar ngi tip ko Kynrad ba kine ki khun ki jong me ki donkam ïa me Trai Jisu. Khlem ma me ka jingim ka long kaba thylli. Khlem ma me ka jingim ka long kaba syrtok, ka long kaba marwei. Khlem ma me ka jingim ka long ko Kynrad ka jingim jong ka jingjynjar. Nga duwai ko Trai men fill ïa kine ki khun ki jong me. Me ong ka jingsuk ka jong nga nga ai ïa phi. Ka jingsuk ka jong nga nga ïeh noh ïa phi, ym kum ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ïa phi. U Trai u theh ïa kata ka jingsuk, u theh ïa phi kata ka jingkmen. Ba phin ïoh dih ïa ka waiñ kaba thymmai kane ka miet. Ka waiñ jong ka pyrthei kam long ei ei ban ïanujor bad ka waiñ ka jong U Blei. Namar ka waiñ kaba khatduh ka kham bang ban ïa kata kaba mynshuwa. Phin ïoh mad ïa kata ka jingbang kaba kham thiang naduh mynta ka sngi namar phi ïoh ïa uba thiang tam. Pdiang! Receive! Pdiang ïa ka jingkmen ka jong U Trai. U Trai u pynkylla ha kane ka por ïa ka jingsngewsih jong phi sha ka jingkmen. Ka jingïam ka jong phi sha ka jingrkhie. U pynkylla ïa kata ki ummat jong phi sha kata ka jingkmen ka bym lah ong. Trai u i ki ummat jong phi. Trai u i ki jingud jong phi. Phim lah ban ïam ha khmat ki briew hynrei marwei phi ïam namar ba phi bun palat ki jingeh. La ka dei ka jingeh ka jong phi shimet ne ka jingeh ki khun ki kti ki jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi, phi ïam. Trai u ong kane ka miet khun ngan ai ïa phi ïa kata ka jingkmen. Pdiang ïa kata ka jingkmen jong U Trai. Roshataraba kondo resharaba raba. Reshandara seteraba kondo raba raba. Hallelujah, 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 hallelujah. Receive. Pdiang, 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 i U Trai u theh ka umphniang jong ka jingkmen ha kane ka jaka. Pdiang! Wow, Trai u theh ka umphniang ka jingkmen. Hey! Hallelujah! Ah, ka tuid, ka tuid, hallelujah. Ka tuid ha kane ka janmiet. Ka tuid ha kane ka janmiet. Pdiang, plie ka dohnud ka jong phi, U Trai, ka pdiang, ka pdiang, ka pdiang. Ruda baraba shanda, phin ym mih nangne ki briew kiba sngewsih shuh. Phin ym mih nangne ka jaka ki briew kiba thylli, hynrei ki briew kiba dap. Ka burom ka jong U Trai ka dap ha ka jingim ka jong phi. Hallelujah. Roshata raba kora baraba. Oh, kane ka umphniang ka jingkmen U Trai u theh. U theh, u theh U Trai. Hallelujah. Ka umphniang jong ka jingkmen u theh ha kane ka janmiet. The oil of joy, the oil of joy, U Trai u theh. Pdiang! Ka dohnud jong phi ka long kata, kita ki khra. Pdiang! Un theh shi dap haduh ban da shi lei. Roshata raba shande re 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 re. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kin ym mih shuh ki ummat kthang na phi. Hynrei kin mih tang ki ummat jong ka jingkmen. Raba ra ra ra. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Receive. Receive, receive, receive. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Pdiang. Haleluya. Pdiang, pdiang, pdiang. Nang ïa duwai. Katba ngi nang ïa duwai ha kane ka jaka ruh. Haleluya. Amen, amen, amen. Phi ba nang peit napoh ka ïing, Trai un nang kyrkhu ïa phi haduh kawei ka por ba ngin sa ïashem pat bad phi, phi lah ban peit ïa ka live telecast man ka sngi Balang bad ha ka sngi U Blei, keiñ Trai kyrkhu ïa phi. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngi dang ïa duwai, ngi dang ïa duwai ha kane ka por. Duwai, duwai, duwai.